synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngi sngew ban ainguh shisha ïa U Trai, mo, wat hapdeng ka jingslap jong ka suiñ bneng, ngi ïoh ban ïalum lang sa shisien pat ha kane ka jaka. Ngi ainguh nyngkong eh, mo, ngi pdiang sngewbha ïa U Mynsiem jong U Trai, ba un ïoh ïaid laitluid hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh nga pdiang sngewbha lang ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi ainguh shisha ïa U Trai ba la pynlah ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïoh ban wan ha kane ka jaka ïa kaba ngin lum lang, ïa kaba ngin shakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi sngewthuh shisha, lada ym dei kata ka bor ka jong U Trai, ngin ym lah shisha ba ngin don ha kane ka jaka. Dei U Trai hi ba pynlah ïa ngi, bad dei ka jingïeit ka jong U Trai hi ïa ngi, bad ngi ruh dei ba ngi ïeit ïa U Trai hi ngi don ha kane ka jaka. Amen. Te ha kane ka por, shuwa ba ngin ïaid shaphrang, ngin ïoh ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Te shuwa ba ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kyrpad ban ïa ïeng lang baroh da kaba burom ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule na ka Salm kaba 63, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, kaba dei ka Salm ka jong u David, mynba u la don ha ka ri khlaw Judah. Ki ktien ba ong kumne: A U Blei, me long U Blei jong nga. Dang step ngan wad ïa me, ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, ka doh jong nga ka sngewkynmaw ïa me, ha ka ri ba ryngkhiang bad ba shitom, ka bym don um. Kumta nga la khmih ïa me ha ka jaka kyntang ban ïohi ïa ka bor jong me bad ka burom jong me. Naba ka jingleh isynei jong me ka kham bha ïa ka jingim, ki rymbiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me. Kumta ngan kyrkhu ïa me katba nga dang im, ngan rah ïa la ki kti ha ka kyrteng jong me. Ngi ainguh shisha ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba long shisha kata ka ktien kaba don jingkyrmen ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Namar shisha mo, kane ka dei ka ktien kaba shisha u David u rwai, namar balei? Ba u thrang ïa U Blei. Ngi sngewthuh ngi ruh ngi don kata ka jingthrang ïa U Blei. Dei namar kata ngi ïoh ban ïa ïeng lang ha kane ka jaka ïa kaba ngin ïaroh, ïa kaba ngin pynkhraw, ïa kaba ngin mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ha kane ka por ngin leit lang ban pynkyntang ïa kane ka por baroh. Trai Jisu, kane ka por kyntai ngi wan ban ainguh ïa me, ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngi ainguh shisha ïa me keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor ïa kane ka sngi baroh shi sngi keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor, wat la hapdeng kata ka jingslap jong ka suiñ bneng keiñ Trai. Hynrei me la pynlah ïa ngi pat iwei pa iwei keiñ Trai ba ngin ïoh ban don ha kane ka jaka keiñ Trai. Namar ma me keiñ Trai me la buh ha ka dohnud ka jong ngi keiñ Pa ba ïeit ïa kata ka jingïeit ka jong me keiñ Trai Jisu, ba ngin ïoh ban wan keiñ Trai Jisu sha kane ka ïing ka jong me keiñ Trai, ïa kaba ngin ïoh ban pynkhraw, ïa kaba ngin ïoh ban mane, ïa kaba ngin ïoh ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me keiñ Trai. Shisha keiñ Trai Jisu ngi ainguh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ruh un ïoh ban ïaid laitluid hapdeng jong ngi iwei pa iwei keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor. Bad ba ngi ngeit keiñ Trai haba ngi wan hangne shisha da kata ka jingthrang keiñ Trai, da kata ka dohnud keiñ Trai Jisu, kaba khmih lynti keiñ Trai Jisu na me keiñ Trai Jisu ba ngin ïoh keiñ Trai ïa kata ka jingpyllait, ban ïoh ïa kata ka jingktah, ka jingpynïakynduh na me keiñ Trai Jisu. Bad ngi ngeit keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor ban pynsleh keiñ Pa ba ïeit ïa ngi iwei pa iwei keiñ Trai, haba ngin ïaroh, haba ngin mane, haba ngin ïohsngew ruh ïa ka ktien ka jong me keiñ Trai. Ba kata ka ktien ka jong me haba u shakri jong me un bet keiñ Trai Jisu kan da long keiñ Trai kaba dei biang ha ki dohnud ki jong ngi keiñ Trai, ba ngin pdiang keiñ Trai ïa kata ka ktien ka jong me keiñ Trai. Bad shisha keiñ Trai me da pynsleh ruh keiñ Trai ïa ka praise and worship team keiñ Trai Jisu. Ba ngi ngeit lyngba ka jingïaroh jingmane ruh keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor kan ai bor ïa ngi keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor. Bad ngi ngeit ruh keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor ba ngin long kita ki briew kiba thymmai keiñ Trai Jisu haba ngin mih keiñ Trai Jisu na kane ka jaka keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor. Bad Trai Jisu ba ïeit ba kordor, me da pynsleh ruh keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor ïa i nongduwai ruh keiñ Trai Jisu jong ka jingainguh ruh keiñ Trai ba in pynkyntang ha kane ka por keiñ Trai, me da pynsleh keiñ Trai Jisu ïa i ruh keiñ Trai. Bad kumjuh keiñ Trai Jisu men pynsleh ïa ki ushers keiñ Trai Jisu, men pynsleh keiñ Trai Jisu kawei pa kawei ka jingshakri keiñ Trai Jisu ba ïeit ba kordor. Trai Jisu ngi da aiti noh ha me keiñ Trai naduh ba sdang jong kane ka jingshakri keiñ Trai haduh ban da wai keiñ Trai Jisu. Ka burom bad ka jingnguh ngi ai sha me keiñ Trai ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Ha kane ka por pat ngan aiti noh sha ka worship team ba kin shim ïa kane ka por. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei sa shisien na ka bynta kane ka janmiet. Ngi ainguh ïa U Trai u plie ka lynti ïa ngi, ngi lah ban ïa poi biang ha kane ka ïing ka jong U Trai. Sngewkmen bad sngewnguh ïa U Trai hapdeng ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa kaba ngi ïoh ban ïeng mynta ha kane ka por sa shisien. Ainguh ïa U Trai shisha kumba la ïalam mynta, wat hapdeng ka jingdon jong u slap ruh. Hynrei ainguh ïa U Trai ba ka mynsiem jong ngi ka rhem beit na ka bynta jong U Trai. Amen. Kiba kmen ïaroh ïa U Trai. Kiba kmen, kiba kham kmen ïaroh ïa U Trai. Bad baroh lang lai sien ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, bad ïaroh ïa U Trai, ngin ai ka burom ïa U Trai ha ka por mynta. Bad ngin ïa khublei ïa baroh kiba don ha ka jaka sawdong. Da ka jingïeit ka jingkmen ngin ïaroh ïa U Trai, bad ngin ïa khublei, bad ngin ïa ong eh, na kren suki suki ngin ïa ong eh na ka por mynta. Ngin ïa rwai jam. Katno ngut phi wan da ka jingpynkhreh? Phi la pynkhreh bha, haba bun kiei kiei. Amen. Katno ngut phi wan da ka mynsiem shisha kaba khia? Don, ainguh U Trai. Phi don la ka jong ka jong ka jingkit. Phi ngeit ba U Trai un pynkylla u leh kam ba ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phi wan khnang mynta ka sngi phi khmih lynti ïa kaei kaba khraw na U Trai. Amen. Nga ju ong mynta kata sa shisien pat shuwa ba U Trai pat un leh ïa kata, u kwah ka dohnud ka jong ngi pat ba ngin rwai sha U Trai. Haleluya. Duna ba ta ka sur. Haleluya. Ngin rwai jam na ka por mynta. Ngin thap la kti to. Ngin rah la kti to. Amen. Haleluya. Kane ka ïa U Trai. Amen. Ba ngin pynkhih na ka por khyndiat to. Namar nga sngew lypa u Mynsiem ba kan don ka jingpynlait kaba khraw bha. Kan don kaba khraw bha ha kane ka jaka. Amen. Don ba lehraiñ. Don ba sngew salia. Don ba thait. Ngin rwai jam na ka por mynta. Come on. Ha kawei ka sur, wei, wei, ar, lai, baroh. Ngi thap drum, ngi thap kam jam to. Ngi thap kti beit kumne da shibit ma. Ngin rwai jam, ngin ong. Oh, ym don ka hima, oh, kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar kaba kum jong me. Baroh ngin rwai jam, ngin ong. Ka hima bymjukut kan long. Kham jam, kham tam, ngin rwai jam, ngin ong. Ym don ka hima, oh, kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar, oh, kaba khraw kum jong me. Baroh ka hima bymjukut kan long. Ngin rwai, ngin rwai jam, ngin ong. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Sa shisien ngin rwai biang. Ym don ka hima. Ym don ka hima, oh, kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar, oh, kaba hok kum jong me. Ka hima bymjukut kan long. Sa shisien ngin rwai biang. Ym don ka hima, ngin ong. Ym don ka hima, oh, kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar, oh, kaba hok kum jong me. Baroh ka hima bymjukut kan long. Ngin rwai jam, ngin ong. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Nangta jingsynshar U Trai. Jingsynshar jong me Trai naduh ba sdang sha bymjukut. Nangta thylliej baroh ki phla, oh, ki ïa rwai bad ki pynbna, ki ong ka hima bymjukut kan long. Sa shisien jingsynshar jong U Trai, ngin ong. Jingsynshar jong me Trai, oh, naduh ba sdang sha bymjukut. Thylliej baroh ki phla, ki ïa rwai bad ki pynbna, ki paidbah jong U Trai, ki ong ka hima bymjukut kan long. Baroh ngin ong. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Kham jam baroh ngin ong. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Nangta to ngin rah la ki kti, ngin rwai jam, ngin ong ki hima. Khamtam to. Shaphang shukor baroh ngin ong, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar. Shaphang shukor. Ïaroh U Trai, haleluya. Okay, to. Nga kwah mynta kein. Nga kwah mynta ngin ïa sdang noh ban ïaleh kmen da kaba ngi shu kynthih bad ïarwai. Amen. Nga ngeit mo ka ju long kumta. Katba lam utu u nongïalam kumta ngin ïaleh. Dei na kata. Namar ba u Aaron u ïalam ïa u paidlang jong U Trai sha ka jingmlien balieh thaw, ki paidbah ki ïa bud nadien nadien bad ki poi sha ka jingmlien balieh thaw. Namar Moses u ïalam sha ka lynti kaba dei kumta ter ter. Tang nga kwah na ka por mynta mo lehse phi peit naduh mynne lano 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 ngi kynthih. Nga kwah na ka por mynta ngin kynthih lang. Wei, ar, baroh. Pat long bha. Sa shisien. Wei, ar, baroh. Sa shisien baroh. Wei, ar, lai. Sa shisien. Wei, ar, lai. Okay. Sa shisien pat long bha. Ngam pynbun, pynbun, pynbun ka. Nga kwah na ka por baroh rynti baroh lang. Sa shisien. Wei, ar, lai. Hey, wei. Pynlait luid na ka por mynta bad rwai jam. Ngin pynbna ïa ka jingkhraw jong U Blei. Sa shisien ngin pynbna haduh ba sdang haduh ba rwai ngin rwai. Ym don ka hima. Ym don ka hima. Oh, kaba khraw kum jong me nangta. Ym don jingsynshar. Oh, kaba hok kum jong me. Ka hima bymjukut ka long. Sa shisien. Ym don ka hima ngin rwai. Ym don ka hima. Oh, kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar. Oh, kaba hok kum jong me. Baroh ka hima bymjukut. Nga kwah baroh na ka por mynta ngin kynthih lang ngin pynbna ngin rwai. U Trai u synshar. Hey, hey. U Trai u synshar. Nang ngin rwai, ngin rwai. U Trai u synshar. Shaphang shukor. Sa shisien rwai jam Trai synshar. U Trai u synshar. U Trai u synshar. U Trai u synshar. Shaphang nangta. Ngi pyntip bad ngi pynbna. Nangne shatei ngin ong. Jingsynshar jong me Trai. Naduh ba sdang. Sha bymjukut. Kiei baroh. Thylliej baroh ki phla. Oh, ki ïarwai bad ki pynbna. Ki rwai. Ba ka hima bymjukut ka long. Sa shisien, shisha, shisha. Jingsynshar jong me Trai. Naduh ba sdang. Oh, sha bymjukut nangta. Thylliej baroh ki phla. Oh, ki ïarwai bad ki pynbna. Ki rwai ki ong ka hima bymjukut ka long. U Trai u synshar. U Trai u synshar. U Trai u synshar. Shaphang shukor. Haleluya, me synshar, rwai jam. U Trai u synshar. U Trai u synshar. U Trai u synshar. Shaphang shukor. Ha kawei ka sur baroh ngin ong. Ïa ka jinglaitluid. Ïa ka jinglaitluid U Khrist la pynlait ïa nga. Ym da lei lei, da lei lei. Ngan ym leit phai shuh. Ym da lei lei, da lei lei. Ngan ym leit phai shuh. Sha ka lyngkor ka jinglong mraw. Ngi rah ka kti ngi ainguh. Ngi ainguh ïa me A Trai. Ïa nga me la pynim, me la wan ban pynlait da ka jinglong barim. Oh, ka kut ba skhem jong nga me long. Ka wallam bad ka stieh, ngan ym sheptieng A Trai me long. Ka jaka ri. Baroh pyrta pynbna ngin ong. Oh, oh, oh. Pynbna ki bot, ki bot, ki bot, ki bot. Rwai jam sa shisien, kyntiew pynbna. Oh, sur ïa ka jinglaitluid, ïa ka jinglaitluid U Khrist. Oh, la pyllait ïa nga ïa ka jinglaitluid U Khrist. Oh, la pyllait ïa nga. Ym da lei lei, da lei lei. Ngan ym leit phai shuh. Ym da lei lei, da lei lei. Ngan ym leit phai shuh. Sha ka lyngkor ka jinglong. Kiba long kumta, ngan ong kumta. Kyrwai. La u Soitan la teh la khum ïa nga ba ngeit. Kiba ngeit, kiba ngeit, kiba ngeit. Soitan la, kiba ngeit. Kiba ngeit, kyrwai kumne, kiba ngeit. Soitan la teh la khum ïa. Kiba ngeit, kiba la ïoh bor U Trai, kyrwai jam, kiba pynah kawei ka sur kynnoh biang. Soitan la teh la khum ïa nga, mynta ngan teh kylla. Soitan la teh la khum ïa. Soitan la teh la khum ïa nga, mynta ngan teh kylla. Ngan rwai ïaroh haleluia. Oh, Jisu la pyllait ïa nga baroh, ngin leh kumne. Nga sngewbha eh namar Jisu la pyllait ïa nga baroh, ngin. Nga sngewbha eh Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh. Haleluia. Jisu la pyllait ïa nga. Oh, ngan rwai ïaroh haleluia. Oh, Jisu. Nangta, mynshuwa, mynshuwa nga long mraw jong ka por. Kiba long kumta ka dang. Mynshuwa nga long mraw jong ka por. Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka por. Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh haleluia. Jisu. Baroh ki tiar wa jong ngin ong la. Nga sngewbha eh Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh Jisu la pyllait ïa nga. Nangne trai. Nga sngewbha eh Jisu la pyllait ïa nga. Oh, ngan rwai. Jisu. Nangta, ngin rwai. Okay. Bam, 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 bam. Ka long sha kiban sa poi sha pdeng ki rah kti nga pom mynta kiba la thikna, tang kiba la thikna ban sa poi sha pdeng ki rah kti. Da don ba thikna ruh na. Da pat don ba thikna mynta ka sngi man. To ïathuh ïa nga tang kawei ka jingïathuh. Ngeit ha ka jinglong doh mynta hangne ha pyrthei. Ka first experience te ïa kaba ngin sa experience to ka sngi nangne ka mynsiem poi ha bneng te. Hello, check, check. Ai than. Ha kato ka sngi shu buh mynsiem poi bneng. Kaei tharai ka dur khmat kaba ngi ngin peit sha bneng nangne. Kato ka jingsngew ha bneng. Kaei tharai. Kaei tharai. Ka jingsngewsih. Ne ka jingbabe tharai. Ba, ta poi shane mynta. Ha? Kaei, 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 kaei. Kaei to, oh, ka jingkmen. Shu buh, hato ka por u Jisu long, yes, entry. Hato ka por tharai ngin ïa kumno, ngin ïa leh kumno tharai poi bneng. Ngin leh tharai. Yes, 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 ngin ïa paro. Ngin ïa kumno ïa tu. Lynti bneng. Kumba ïa, kumba ïa mo. Straight line tang tip ngin ïa re. Tang ïa straight line. Hangne ngin ïa kumtu. Da poi ha bneng hangne sngi kumtu ka sngi. Ka dur khmat kaba shri na kaba kumno tharai. Hangne baroh ngi long wonder, wow. Oh, phi ruh ne mo. Yes, nga ruh hangne. Ïaroh trai. Bad baroh ngi kata ka sngi, amen. Nga kwah kata ka experience, nga kwah kan sa ngi khyndew. Bad nga kwah. Nga kwah ngin ïa standard ngi ïa kumba ka long ha khyndew kumta. Ngi ngi ïaid kumta na ka por mynta. Ngi ïaid da ka jingkyrmen namar kane ka jingim ruh ka dei ka jingim kaba la pynkylla sha U Trai. Tang beit, tang beit kumta, tang beit kumta. Ka dei ka jingim kaba sngewtynnat bha. Te ka daw ngim pat ju ïoh ïa ka jingim. Dei U Trai ba lah ban leh kumne. Ngim kmen ba ngi, mano ban kmen, te ka daw ngi ïaid lang sa shisien. Nga kwah ngin ïaid na ka por mynta kum phi sngewthuh. Sa ta bret, wei, pyrkhat, wei. Wei, ar, baroh, ngin ïa nang. Sa shisien, kham step, kham step, kham step, kham step, baroh ngin ïa nang. Lynti bneng ngan ïaid, ngan shad bad ngan bynta. Ngin ïa nang. Lynti bneng ngan ïaid, ngan kynti, ngan ïa kmen. Ngin ïaid lang baroh, ngan. Lynti bneng ngan ïaid, ngin ïa shad, ngin ïa bynta. Ngan rwai ïaroh ha kawei ka sur baroh. Wei ïaroh ja. Hallelujah. Nga sngewbha eh Jisu la lait ïa nga. Nga sngewbha eh Jisu la lait. Oh, nga rwai ïaroh. Nangta ngin rwai shisha. Soitan mem don bor. Soitan mem don bor. Nangta. Soitan mem don bor. Ba ktah jingim. Ba ktah jingim jong nga. Baroh. Soitan mem don bor. Ban ktah ïa ka ïing jong nga. Oh, ngan rwai ïaroh, hallelujah. Jisu. Sa shisien. Da ka jingkit pynbna biang, pynbna biang, ngin ong biang. Soitan mem don bor. Ban ktah. Oh, ngin pynbna da ka jingkit, da ka por mynta ngin rwai shisha. Soitan mem don bor. Ban ktah jingim jong nga. Ngin ong soitan mem don bor. Ban ktah ïa ka ïing jong nga. Oh, ngan rwai ïaroh, hallelujah. Jisu. Ïa, amen. Baroh pynbna, ïa, amen. Ngin rwai. Nga sngewbha namar Jisu la lait. Oh, ïa ka jinglaitluid jong phi. Nga sngewbha eh Jisu la lait. Nang ni Trai pynbna ngin rwai. Nga sngewbha eh Jisu la lait. Oh, ngan rwai ïaroh, hallelujah. Okay. Ngin shah ban leh kmen. Ngan shah ban. Kumno, kumno? Jisu la pyllait ïa. Ngin ong, ngan shah ngan leh kmen ha mynta namar. Ngan shah ngan leh kmen ha mynta. Okay. Ngin shah, ngin twist lang. Ini sudah ngin shah, ngin twist. Ngan shah ban twist mynta namar. Okay, phai noh kan? Phai noh, phai noh, phai noh, phai noh. Ngan shah ban twist mynta namar. Wan biang, wan biang, sini. Ngan shah ban twist mynta namar. Ngan rwai ïaroh, hallelujah. Jisu la pyllait ïa nga. Ambe, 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 ambe. Ngam tip ki lah ym lah kine, nga sngew ha kane ka por mynta ïa dei lah. Nga pyrshang mo. Mynne just nga ïoh kato ka mynsiem te. Phi shu peit YouTube. Lada phi peit YouTube em. Hey. Hapoh YouTube te. Phi la kynmaw phi ju peit ma kita ki nongrwai. Ma ju ong doh ïong doh ïong te. Jingïaseng jong ki phi la ju ïoh lom no. Phi la ju ïoh lom no jingïaseng jong ki. Jingïaseng jong ki em ba shu khih beit. Ba shu bang ba pynkhih ta ka dang kwah utu mynsiem em mynne hapoh Mawlai. Kwah un khih lang na ka por mynta. Ki bun Mawlai mynne, katno bun Mawlai mynne. Te kato ka ding ta ka dang kwah utu spirit un pyndukut nga kwah ha kane ka por mynta ruh. Come on, hey ya. Hey, phi khih lang mynne tang dia. Nga pynkhih ïa ka jong, ka jinglah jong nga. Pynkhih phi ïa jinglah jong phi. Come on. Ngam kwah ruh phi. Ngam kwah ruh. shisien baroh ngi la lah. Shisien. Baroh, baroh, ngin rwai jam, ngin ong, hei, ar la ngin ong. Nga sngewbha ïa Namar Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh. Kham jam, kham jam. Nga sngewbha eh. Jisu la pyllait ïa nga. Baroh ngin ong. Ngan rwai ïaroh, haleluia. Okay, sa shisien, come on, yeah. Come on, come on, come on. Jisu la pyllait ïa nga. Come on. Move your feet, move your body, move everything and everybody. Dance. Come on, baroh. Sa shisien, shisien. Wai, ïar nga sngew. Nga sngew. Namar Jisu. Kiba long kumta kin pynpaw bha. Nga sngew. Namar Jisu la pyllait ïa nga. Ha kawei ka sor ba. Nga sngewbha eh. Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluia. Jisu la pyllait ïa nga. Sa shisien da. Sa shisien, sa shisien da. Leh bha. Ah, yes, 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 yes. Ngai tana kila sila ka jong ka skill, come on. Kaba leh. Biang, biang, leh, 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 leh. U Mynsiem Bakhuid u Trai ba la ïoh ïa ka bom leh. Come on, come on, come on. Sa shisien. Kti pyrkhat apa? Baroh, baroh, nga sngewbha eh, what? Nga sngewbha eh. Oh, Jisu la pyllait. Klet na. Get on. Kane ka sngi. Okay, I'm done, I'm done, I'm done, I'm done. Baroh ngi wan sa bilang. Kane ka sngi, ka sngi kaba kmen. Dohnud ka kmen, mynsiem ka shemphang. Ha ïing jong U Trai ngi ïa don biang ban rwai. Haleluya. Kumta, kumta. Baroh ngi ïa shim bynta ïa ka jingkmen, ïa u ngeit pynbna, ki ba la pynim jong U Trai kin ong mynta. Haleluya. Ngan ainguh ïa U Trai ba long uba bha. Jingisynei kan ïa junom. Jingisynei jong u ka ïa khynnah kham. Ïa shah ban ïa pyndonkam pura. Haleluya. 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 Sa shisien baroh ki ktien wa jong ngi. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Kumba ka sngi ka ïathymmai ha nga. Ka dei ka la me ai ba ngan phla. Shi tylli ngin ïeng kawei ka kyrteng. Haleluya, sa shisien. Kumba ka sngi ka ïathymmai ha nga. Ka dei ka la me ai ba ngan phla. Shi tylli ngin ïeng kawei ka kyrteng. Ngin phla. Haleluya. Baroh ngin ong. Ngan ainguh ïa U Trai ba long uba bha. Jingisynei kan ïa junom. Jingisynei jong u ka ïathymmai ha nga. Ngan shah ban ngan pyndonkam. Sa shisien baroh. Ngan ainguh ïa U Trai ba long uba bha. Jingisynei kan ïa junom. Jingisynei jong u ka ïathymmai ha nga. Ngan shah ban ngan pyndonkam pura. Haleluya. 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 Okay, okay. Yes, yes, yes. Okay, to. Sha kadiang shuwa. Hei, sih, bro, bro. Sha kadiang, sha kadiang, sha kadiang. Apa dah? Ki jingïaroh, jingainguh ngi ai ka burom. Ki jingïaroh, jingainguh ngi ai ka burom sha me A Trai, ki ba la pynim jong U Trai. Kin ong sa shisien, sa shisien, mano, ïa la, ïa la. Ki jingïaroh, jingainguh ngi ai ka burom sha me A Trai, ki ba la pynim jong U Trai. Kin ong mynta. Baroh ngan ainguh ïa U Trai ba long uba bha. Jingisynei kan ïa junom. Jingisynei jong u ka ïathymmai ha nga. Ngan shah ban ngan pyndonkam. Sa shisien baroh. Ngan ainguh ïa U Trai ba long uba bha. Jingisynei kan ïa junom. Jingisynei jong u ka ïathymmai ha nga. Ngan shah ban ngan pyndonkam. Raja baroh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kham tam, kham tam. Haleluya, haleluya. Hapdeng. Haleluya, haleluya. Sha kadiang, sha kadiang. Phi tip ne em lada ngim don jingsuk jingmut em, nga tharai U Mynsiem Bakhuid un mon re. Shu bud i ong ni ngin iwei i hem bha, i shad bha, haleluya. Ini iwei i peit ni mane i peit kumtu i. Ni shad i kumne, teng teng pat kumtu kum tynruh na ei na ei na ei. Haleluya. Phi tip ne em namar ki synran U Trai em ki ïalong lang ha kajuh ka kamra, haba ki don ha kawei ka kyrteng. Phi kynmaw ha ka kamra ba katno kumtu. Lada shu buh uwei na ki synran hangta um ïasuk jingmut te nga tharai U Mynsiem Bakhuid U Trai um hiar phi hangta. Namar baroh ki synran ba dang ki ap khmih lynti ki ïasuk jingmut, ki ïaseng ha kawei ka kyrteng ba shi tylli ki ïasnoh kti lang ha ka por hangta U Mynsiem Bakhuid U Trai u hiar. Amen. Nga kwah baroh na ka por nga ngeit phi ïasuk jingmut bad ki para marjan ba ïeng ha jong phi. Ha, te peit, peit i, peit i, peit i, peit i. I biang ne i biang ne i dom ne phi. Peit, peit, peit sa, peit, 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 peit. I biang ne i dom ne phi. I rkhie ne i khlem rkhie ne. Don ba rkhie, don ba rkhie. Ha, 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 don ba rkhie. Amen. Amen. Nga kwah kane ka jingmut. Amen. Sa shisien namar phi tip ne em, ka sngi ka thymmai em ha ngi iwei pa iwei ka dei ba ka lad ba U Trai u ïeit palat ïa ngi, ba u kwah ba ngin im na bynta jong u. Amen. U Trai dang ai phi kane ka sngi namar U Trai u kwah palat ba phin phla ïa ka kyrteng jong u. Ei ban tip lehse ïoh la ju long mano mano ne mo. Ba bun kiba thiah mynmiet, kiba khlem khie shuh mynstep. La ju lap ïa kata ruh ki thiah da miet, da khie mynstep, ki peit ïa ka khmat, tangba ki khie pat hapdeng ka jingshitom. Teng teng ka kti kim lah rah shuh, teng teng shu dem u tied kynsan kynsan. Ma kumta ter ter ka jingpang ka ban. Ai nguh ïa U Trai ïa ngi pat ba ngi khie da ka met kaba koit kaba khiah. Wat la da ngi pang ruh kata ka jingpang ka khlem pynshong ïa ngi ha jingthiah. Ngi ïoh da ka por mynta ban rwai ïa U Trai, U Trai jong ngi u long babha. Katno ngut phi im na bynta jong U Jisu? Ïa nga ban im longwei. Bad nga kwah phin kren shisha pat ban ïap long kaei? Long shisha kumta. Thikna long kumta, katno phi ong ngam lei lei na bynta U Jisu? Katno ngut? Katno ngut? Mynne Pastor Richard dang kren ïa kata mo, teng teng ban im sha bynta U Jisu. Ban ïap te. Nga ngeit skhem ba nga kwah ban ong ïa phi. Ngi ïap noh na kiei kiei kiba ka pynjah pyrthei, ba kynjah. Ngi im na bynta U Jisu. Amen. Amen. Come on, Isaac. Come on, nongtem baroh khoit, nga kwah sa shisien ngin rwai jam kumba ngi ïoh kane ka lad ba ngin phla. Ngin phla jam ïa U Trai na ka jaka mynta. Nga kwah baroh ngin ïa phla lang to. Ka dei ka sngi ba U Trai u la ai ha ngi palat don. Kumba ka sngi ka thymmai ha ngi iwei pa iwei, ngin rwai jam, ngin ong. Kumba ka sngi ka thymmai ha nga, ka dei ka lad. Kawei ka kyrteng, ngin ong kumno? Shisien. Kumba ka sngi ka thymmai ha nga, ka dei ka lad me ai ba ngan phla. Shi tylli ngi ïeng, kawei ka kyrteng, ngin phla. Haleluya, ngin ai nguh. Ai nguh ïa U Trai u long uba bha. Jingisynei ka. Ngin leh lang, ngin leh lang. Jingisynei jong u ka ïai thymmai ha nga. Ngan shad bad ngan pyndon burom. Shisien, ngan ai nguh ïa U Trai u long uba bha. Jingisynei ka ïa jong u. Jingisynei jong u ka ïai thymmai ha nga. Ngan shad bad ngan pyndon burom. Haleluya, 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 haleluya. Nang ka diang sha ka ban. Haleluya. Okay, to, tang ka drum suda. Tang ka drum suda, you know. Ki jingïaroh, jingainguh ngi ai. Ki pala pyndep jong. Shisien, ki jingïaroh, jingainguh ngi ai. O ka burom sha me A Trai, ki pala pyndep jong U Trai, kin ong mynta. Haleluya, ngin rah ka kti nga. Ai nguh ïa U Trai, u long uba bha. Jingisynei ka ïa junom. Jingisynei jong u ka ïai thymmai ha nga. Shad bad ngan pyndon burom. Shisien. Ngan ai nguh ïa U Trai, u long uba bha. Jingisynei ka ïa junom. Jingisynei jong u ka ïai thymmai ha nga. Shad bad ngan pyndon burom. Haleluya, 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 kiba la pynim jong U Trai kin ong kumno? Em, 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 ka ong kumta ruh shuwa jong kata ka ong kumno to. Kama ban pule ta sngi ba ka dkhot ïa phi. Kiba la pynim jong U Trai ki ong kumno? Kum phi la ram ta khoros ong kumno? Naba u long ba kumno? Bad kaei kumto? Dei tang kiba la pynim jong U Trai ki nud ban kren ïa kata ka dkhot. Kiba pat ïoh jingpynim em nga tharai kaei ïa ki. Kiba la pynim jong U Trai kin ong ïa kane ka por mynta. Kiba la pynim jong U Trai kin ong kumno? Akut. Akut. Amen. Nga ngeit skhem ki jingrwai jingphylla ka long ka jingkyrkhu ïa ngi. Ngi mih ruh shu shuwa ha kane ka por mynta. Katno ngut bym sngewlehraiñ phylla ïa U Jisu? Katno ngut bym lehraiñ sha ban phylla, ban shah, ban rwai, ban leh ïa U Trai? Amen. Amen. Ngin rwai jam ha kane ka por mynta. Ngin ïa phylla jam ïa U Trai. Ngam sngewlehraiñ ba Sa shisien, ngam sngew. Kaba lah to, volume up to, kaba lah to. Kaba lah, kang bai, kang bai. Okay, to, am, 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 ngai, ngai, to na bitip nam. Ïa ki kynthei ka trai kan suk. Dem, dem, ïa ki kynthei. Sendang te la mi. Kane kata ba ka dei jingphylla ba shai, amen. Sa shisien, wei ar lai. Ngam sngew. Thap kiba sa shisien to. Pynton. Pynton lyrics to. Nga ïaroh ïa U Blei uba khraw tam eh. Nga ïaroh ïa une U Blei uba leh ki kam ba phylla ha jingim jong nga. O ngi ïeng, ngi ïeng kum ki sakhi mynta jingainguh namar jingpynim u ai te kumta ngam lehraiñ ïa u ban phla shai. Sa shisien baroh ki paidlang U Trai, ïa U Trai kumba ju rai. Ngam sngewlehraiñ ban phla ïa U Trai uba la bam ïa nga. Shisha ngam lehraiñ shuh ban phla ïa U Trai. Sa kaei ngan ong lada katne u ai. Da jingrwai jingshai ngan leh khlem ngan ai. Kane ka jingphla jong ki. Shisha ngam lehraiñ shuh ban phla ïa U Trai. Sa kaei ngan ong lada katne u ai. Da jingrwai jingshai ngan leh khlem ngan ai. Kane ka jingphla jong ki ba la pynim U Trai. Second verse, done. Done, second verse. Tang ka sur ba shu pynsngewbha, ngi sngewtynnat ki shkor haba ngi rai. Ai kane na dohnud kan long shisha, ngin phla baroh. Ai kan long kumta, sa shisien kyrwoh ïa. Kane tang ka sur ba shu pynsngewbha, ngi sngewtynnat ki shkor haba ngi rai. Ai kane da dohnud kan long shisha, ngin phla. Sa shisien, sa shisien, ba ngi rai. Kane tang ka sur ba shu pynsngewbha, ngi sngewtynnat ki shkor haba ngi rai. Da dohnud kan long shisha, ngin phla baroh ïa U Trai. Ngam sngewlehraiñ ban phla ïa U Trai. Okay. Ïa shu kynthih noh. Ïa kynthih noh, ïa kynthih leh kmen ha. Okay, ngi rwai, ngi rwai. Namar ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai, naba ka long ka bor ïa nga. Shisha haba nga phla ïa u, nga ïoh shibun. Naba ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai, naba ka long ka bor ïa nga. Shisha haba nga phla ïa u, nga ïoh shibun. Ngi rwai, ngi rwai, ngi rwai. Namar ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai, naba ka long ka bor ïa nga. Shisha haba nga phla ïa u, nga ïoh shibun. Sa shisien baroh ngi rwai. Namar ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai, naba ka long ka bor ïa nga. Shisha haba nga phla ïa u, nga ïoh shibun ki jingkyrkhu. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai, uba la map ïa nga. Shisha. Sa kaei ngan ong da jingrwai jingshah, kane ka jingphla jong ki. Shisha ngam lehraiñ shuh ban phla ïa U Trai. Sa kaei ngan ong lada katne u ai, da jingrwai jingshah, ngan leh khlem ngan ai. Kane ka jingphla jong ki. Ba la pyneh U Trai. Nga kwah baroh ïa ki jingla. Ïa ka burom U Trai ka por, haleluya. U Trai. Nga ngeit skhem baroh kiba la pynim ïa U Trai ha kane ka jaka kim lehraiñ ban phla ïa U Jisu, amen. La ka dei ka jingïalap, la ka dei ka jingim man la ka sngi, la ka dei ka jingduwai ha ki briew hangno hangno. Ba la ka jingrwai kiba ngi rwai ïa U Trai. Ngin ai ka burom U Trai ha kane ka por. Haleluya. Ngi mane ïa U Trai ha kane ka jaka mynta. Ngi mane ïa U Trai ha kane ka jaka. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kin pynjam la ki sur kin ong ïaroh ïa U Trai lai sien. Amen. Haleluya. Nga kwah ban pule khyndiat. Kam dei khyndiat, ka dei ka lynnong nga lah ban ong. Hynrei ngan ym pule lut, hynrei ngan batai pat ka dei shaphang kaei. Ka Salm 139. Ngi la ju ïohsngew ïa kata ka lynnong ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga lah ban ong kane ka lynnong em ka dei a very famous passage. Ba baroh da ngi long bun sien da don jingïaseng kynthei kin pyndonkam bha ïa kane namar ba ka don kane ka verse, ka don kane ka dkhot kaba ong ba phi la long ba la thaw phylla, ba la thaw itiang bad phylla. Amen. Te shait pyndonkam bha kata. Hynrei kane dei ka lynnong kaba u thoh hi u David. Bad ka por ba u thoh, nga lah ban ong naduh ba sdang ngi ïohi ba kumno u ong ba Trai lada nga don hangta me don lem bad nga. Lada nga pyrshang ban rieh, ngan ym lah ban rieh namar me ïohi ïa nga. Ka batai shaphang ka jinglong ka jong u Jisu, ka batai kumno u Jisu u don ha ka jingim ka jong ngi. U long kumne, u long kumtei, u long bakhraw, u la tip ïa nga naduh ba nga don ha ka kpoh jingmei jong nga. Ka batai shaphang kata. Kane ka dkhot, ka lynnong. Hynrei ngi pule pat shapoh. Ngi ïohi ïa kane kaba u thoh. A U Blei, men pynïap ïa ki bymman. Namar kata to khie noh na nga, phi kiba bit snam ki briew. Kumno ka change, kumno ka kylla syndet shaphang kata ka jingkhraw jong U Blei hadien, after a few verses ka wan noh pat ba men pynïap, ba men pynmih kata ka snam. Kumno ka poi shangta, kam ïahap khyndiat ruh kumno ba u sdang bad kumno u kut. Ka ïahap, phi sngew ïahap ba u kren shaphang ka jingthaw, u kren kumno u ithuh, hadien pat u poi noh sha kata ka jingmih snam, sha kata kaba pynïap. Kane ka dkhot, kane ka lynnong em la shah khot kum kata ka dkhot kaba u David u pyni ïa ka jingdom ka jong u. Balei u pyni ïa ka jingdom ka jong u? Balei hi u donkam ban thoh ïa kane ba u pyni ïa ka jingdom ka jong u? U pyni ba wat lada nga dom, U Trai u ïohi ïa nga. Wat lada nga sngew kumne ha kane ka por, U Trai u ïohi ïa nga. Bad lada ngi tip kumno u sngew em ba u dom bad u thoh ïa kane baroh ka lynnong naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba kut em, ngi sngewthuh shisha ïa ka dohnud ka jong u David. Ngi sngewthuh ba u sngewthuh ïa U Trai. Amen. Ngi tip ïa kata mynta. Lehse U Trai, kane ka dkhot em ka pyni ba U Trai u ithuh ïa phi. U tip ïa phi. U tip ïa phi da phi wan ha kane ka jingïaseng. U tip ïa phi lashai phin long kumno. U tip ba phi long kumno mynnin. U tip ïa phi. Bad phim donkam ban buhrieh ïa kata. U David ha kane ka dkhot u lah ban buhrieh ïa kata ka jingdom ka jong u. Hynrei u khlem buhrieh, u ong ban ïa kaba nga pyni ki briew ngan leit sha U Trai. Bun sien ngi ki briew da ngi dom, da ngi khluit ka khlieh, lada ngi kwah ban leh ei ei ngi poi ban leh ïa ki briew. U David u hikai ïa ngi, lada phi sngew kumta wat nym leit sha ki briew, leit sha U Trai. Amen. Kam pher lada phi long kumno kumno, phi wan sha U Trai. Phi sngewsih, phi wan sha U Trai. Phi dom, phi wan sha U Trai. Phi pyni ïa kata sha U Trai. Bad U Trai u sngewthuh ïa phi. U Trai u sngewthuh ïa phi. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ïathuh ba U Trai u sngewthuh ïa phi. Ha kane ka sngi, hooid ngi dei ki briew, ngi don ki jinglong jong la jong, ngi don ka jingdom, ngi don ka jingsngewsih, ngi don ka jingkmen. Hynrei ha kane ka sngi wan sha u ban ong, Trai, nga tip ba me sngewthuh ïa nga. Trai, nga tip ba me ïohi ïa nga. Wat la shibun ki jingbakla, shibun ki jingduna, nga tip ba me ïohi ïa nga. Bad Trai, nga don kane ka jingdom hapoh jong nga. Lehse bun na pdeng jong ngi ngi don kata ka jingdom, ngi don kata ka jinging hapoh mynsiem jong ngi, i briew, itu i briew, ite i briew. Ha kane ka sngi wan shakhmat jong U Trai. Ban ong, Trai, nga tip ba me sngewthuh. Ngan ym pyni sha ki briew, wat nym leit sha ki briew. Hynrei wan sha u. Kumba u David u khlem leit sha ki briew, u wan sha U Trai. U dem ha U Trai. Ha kane ka sngi wan sha U Trai. Wan sha u. Ngin leit ha ka jingmane ha kane ka por, bad ngam kwah ba kane kum ka jingmane man la ka sngi U Blei ba ngi shu wan ngi shu mane, em. Kat kaba phi don hapoh jong phi, pyni sha U Trai ha kane ka sngi. Khapbrip la ki khmat, wat leh kumba phim don mano mano, phi don tang ma phi bad U Blei, kner ki kti, khapbrip la ki khmat. Pyni kaei kaba phi kwah ban pyni sha U Trai. Ai kaei kaba phi kwah ban sha U Trai. Kam dei tang ka jingkmen ka jong phi, la dei ka jingsngewsih ka jong phi, ai sha U Trai kane ka sngi. La ka dei ka jingdom ka jong phi, ai sha U Trai kane ka sngi. Pyni sha U Trai. La ka dei ka jingkmen ka jong phi, pyni sha U Trai. Phi sngew kumba phi la don ha kata, ha uta u pud ka jingim jong phi ba phim lah ban leh ei shuh. Pyni sha U Trai, ai sha U Trai. Oh, me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Me kyrpad ngin ai ba ka u Mynsiem jong U Trai. Ka jingmane kam dei tang ha ka por ba ngi rwai. Ka jingmane ka dei ka jingdon ka dohnud ka jong phi. Worship isn't just about singing, it's about the position of your heart. It's about the position of your heart. Ka jingdon ka dohnud ka jong phi, ka don hanei, kata dei ka jingmane. U Trai u don ha kane ka jaka, ai lut. Pyni sha U Trai. Pyni sha U Trai. Pyni sha U Trai. Wat nym pyni ïa ki briew, hynrei pyni ïa U Trai ha kane ka sngi. Kane ka jingmane kaba ngi mane ha kane ka por, ai sha U Trai, pyni ïa U Trai. Kat kaba phi don ka dohnud ka jong phi, ka mynsiem ka jong phi, ka kwah ban ong ïa u, ka kwah ban khlei ïa ei, pyni sha U Trai. Ïa ka ïing ka sem ka jong phi, pyni sha U Trai. Lehse ka dei ka jingdom ka jong phi. Lehse ka dei ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, pyni sha U Trai. Khapbrip beit ha kane ka por, wat nym plie, dei ka por jong phi bad jong U Trai, bad pyni U Trai. Pyni U Trai. Shong bad u, kren bad u. Pyni U Trai. Pyni lut. Phi sngew kumne ha kane ka por, pyni sha U Trai. Ai sha U Trai. Ai ka jingsngew ka jong phi baroh sha U Trai. Mane U Trai ha kane ka por, Trai nga ai sha me Jisu. Nga ai sha me Trai. Nga ai sha me Jisu, nga pyni sha me Jisu. Nga long kumne Trai. Nga sngew kumne Trai. Nga bret lut ha ki kjat ki jong me Jisu. Da ka bor lade Trai nga tip ba ngam lah, da ka buit lade Trai nga tip ba ngam lah, nga donkam ïa me Jisu. Nga donkam ïa me Trai, ïarap ïa nga Jisu. Ngi donkam ïa me Trai, da ka bor lade ngi Trai ngin ym lah. Ngi donkam ïa me Jisu. Ngi donkam ïa me Trai, ka bor ka jong me Jisu ka thap ïa kane ka jaka. Ka bor ka jong me Trai ka rung ha iwei pa iwei i briew Trai iba don ha kane ka jaka. Ka burom ka jong me Trai ka synshar ïa kane ka jaka baroh kawei Jisu. Ngi wan ha khmat ka jong me Trai ba ngi pyni sha me Jisu. Ngi tip ngi Trai ba dei namar u Jisu ngi long kumne, dei namar u Jisu ka don ka jingkyrmen, dei namar u Jisu ngi ïoh ïa ka jingpynim, dei namar u Jisu ngi don kumne kumba ngi long Trai, dei namar u Jisu. Oh, namar u Jisu nga long kumne, namar u Jisu don jingkyrmen, namar u Jisu nga ïeng hangne, namar u Jisu. Jingisynei jong me Trai ka khraw katta katta. Jingïeit jong me Trai nangne nga ïeng, bad nangne Trai nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw. Me kynmaw ïa nga, A Trai, nangne nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Khapra beit lei ha kane ka por, mane ïa U Trai. Ka jingdom ka jong phi, ka jingsngewsih jong phi, ka jingkmen ha kata baroh kaba phi lah ban don, phi lah ban ong. Phi lah ban dom, phi lah ban kmen, phi lah ban sngewsih, phi lah ban don ha uta u pud ba phi sngewthuh ba phim lah ban leh ei ei shuh. Kane ka dei kaei kaba ngi ong ha kane ka sngi, A Trai, me la ïeit bad me la ithuh ïa nga. Me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kata kaba ïeng jong nga. Me ithuh ïa ki jingmut jong nga na jngai. Me ïeit bniah ïa ka lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga. Bad me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Shano ngan leit na u Mynsiem jong me? Lane shano ngan phet rieh na khmat jong me, Jisu? Shano ngan leit na u Mynsiem u jong me, Trai? Shano ngan phet rieh na kata ka khmat ka jong me? Naduh kane ka sngi, lada phi dom, phi sngewsih, phi kmen, ka ïing ka sem ka jong phi ka lah ban pait, ka lah ban pra. Lehse phi don na pdeng jong phi ba phi dang duwai na bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Khun ki kti ki jong phi, i lok i jong phi. Ha kita baroh. Shano kein Trai nga lah ban phet rieh na me? Shano kein Trai nga lah ban phet na me? U Mynsiem u jong me. Shaei Trai nga lah ban rieh na me? Na ka khmat ka jong me, Jisu. He is so precise there. U Blei uba phi shakri ïa u, u tip bniah bha shaphang jong phi. Lehse phi lah ban ong ïa ki briew, ni phim sngewthuh ïa nga. Ni phim kynmaw kato kaba nga ong. Phim lah ban kynmaw kaei kaba nga sngewtynnat. Ki briew kin ym lah. Hynrei U Blei uba la thaw ïa phi, uba la ïeit ïa phi, U Kpa ba ha bneng em. U tip bniah haduh katta shaphang jong phi. Ba u tip ha ka por ba phi thiah. U tip ha ka por ba phi shong. U tip kumno phi long, haei phi long, shano phi don. Namar kata u ong phin ym lah ban phet rieh na nga. Phin ym lah ban jngai na nga. Bad nga tip ïa phi na jngai. Na jngai nga la tip ïa phi. Uta dei U Blei u jong phi, u jong ngi, u jong nga. Uta dei U Blei uba la ïap na bynta jong ngi. Rwai ïa kane da ka jingsngewthuh ba u kynmaw ïa phi. Lehse ki briew kin ym lah ban ïohi ïa ka jingïam ka jong phi, hynrei u u ïohi. Lehse ki briew kin ym lah ban sngewthuh ïa phi, hynrei u u sngewthuh. Rwai da ka jingsngewthuh ba Trai nga tip ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw. la ki sur ngin ong. Nga kner ki kti sha me. Jingïeit jong me ïa nga. Pyrkhat shisha puson ïa kaei kaba u la leh ka jingim ka jong phi bad pynbna. Jingïeit jong me ïa nga. U la pynim ïa phi na ka jingïap. Jingïeit jong me. U la pynkhiah ïa phi. U la ai pat ïa ka jingim kaba thymmai ïa phi. Jingïeit jong me ïa nga. Ngin pynbna, pynbna kham jam. Ngin pyrta ïa kata, o jingïeit jong me Trai. ainguh ïa U Trai kane ka por. Trai ngi ainguh ïa me Jisu ba ngi ïoh ïa kane ka por ban mane ïa me. Ngi ïoh kein Trai ïa kane ka por ban shakri ïa me. Ngi ainguh kein Trai namar shisha ym don shuh kum me Jisu, ym don shuh Trai. La pyrshang ban wad hynrei ngim shem Trai, ym don shuh kum me. Ym don kein Trai kum uta U Blei, kum uta U Kpa kein Trai uba peit bniah ïa ngi haduh katta. Me tip kein Trai lada ngi shong, me tip kein Trai lada ngi ïeng, me tip kein Trai ha ka por ba ngi thiah. Lada ngi pyrshang ban rieh na me ruh Trai ngin ym lah. Shano kein Trai ngin phet rieh na U Mynsiem u jong me, shano kein Trai ngin lah ban rieh na kata ka khmat ka jong me. Ngi ai kein Trai ka burom bad ka jingïaroh baroh sha me bad tang sha me Jisu. Ngi buh ruh kein Trai ka por ba dang sah baroh ka sangti ka jong me, shimti ma me Trai. Kyrteng jong Jisu ngi duwai ngi pan ngi ai kine baroh. Amen bad amen. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Jisu kane ka por. Phi lah ban shong ki jaka shong ki jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Shisha, haba ngi don ha kata ka jingïaroh ka jingmane, ngi sngewthuh ïa kata ka presence ka jong U Trai ka don ryngkat hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Ba ngi ainguh shisha ba ngi ïeit ïa U Trai namar ba u la ïeit shuwa ïa ngi. Amen. Ngi sngewthuh haba ngi don ha kata ka jingïeit jong U Trai, ngi don ïa kata ka jingsuk, ngi don ïa kata ka jingkmen, ngi don ïa kata ka jingtngen, ba ngi sngewthuh ngi don ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Te kumjuh ruh nga pdiang sngewbha mo ïa kiba peit live ïa ngi ha kane ka por, nga ngeit phi la ïasnoh kti lang naduh ba sdang jong kane ka jingshakri. Bad kumjuh ruh phin nang ïa don ryngkat haduh ban da kut kane ka jingshakri, nga ngeit phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ba haba ngin ïohsngew pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin poi sha kata ka bynta ha kane ka por, ngi kwah ha kane ka por ngin ïoh ban lum ïa ka jingainguh. Bad shisha ka ktien U Blei ka ong ba dei U Trai ba la ai ïa ki kti jong ngi ïa kata ka bor ba ngin ïoh ïa kata ka spah. Lada U Trai shisha um shym la ai ïa kata ka spah ha ngi, ngin ym lah ban ïoh ba ngin bet sha ka kam ka jong U Trai. Ba ngi ngeit ruh ngi don hangne iwei pa iwei dei lyngba ka jingbet jong no re jong no mo, ba ngi ïoh ban ïadon lang hangne. Ba kam dei ka jingjia ryngkat, ka dei ka plan ka jong U Trai ba ngi ïoh ban don ha kane ka jaka. Lada ngi bet sha ka kam ka jong U Trai, U Trai un kyrkhu ïa ngi. Bad shisha kumba na ka ktien jong U Blei na Deuteronomy ka lynnong kaba Ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 12 ter ter, ki ktien ba ong kumne: U Trai un plie ha me ïa ki jingkynshew babha jong u, ïa ki bneng keiñ ban pynhap ïa u slap ha ka ri jong me ha la ka aïom, bad ban kyrkhu ïa ka jingtrei ka kti jong me baroh. Te men ai kylliang ha ki bun jait bynriew, hynrei me men ym pan kylliang. Bad U Trai un pynlong ïa me ha khlieh ym ka tdong keiñ, bad men long tang halor bad ym hapoh, lada men shahshkor ïa ki hukum U Trai uba U Blei jong me, kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi, ïa ka ban rakhe bad ban leh ïa ki. Ngi ainguh shisha ïa kane ka ktien ka jong U Trai, kaba long ka jingkular ïa ngi iwei pa iwei, ba haba ngi bet sha ka kam ka jong U Trai, U Trai un kyrkhu ïa ngi, ba ngin ym long shuh kita ki nongpan kylliang, hynrei ngin long ki nongai kylliang. Kumba u David ruh mo, u ong na ka Salm 103, ka dkhot ba nyngkong bad ba ar, u ong, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Bad ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ki jingleh bha jong u baroh. U David shisha haba U Trai u la kyrkhu ïa u, um shym la klet ïa kata ka jingleh bha ka jong U Trai. To ai ba ngi ruh ngin long kita kiba ngin ym klet ïa kata kaei kaba U Trai u la dep leh ha ka jingim ka jong ngi. Ba U Trai u la dep pynim ïa ngi, bad ngi ngeit lyngba u symbai uba ngi ruh ngin bet, ngin ïoh ban wanlam lang ïa kiwei sha ka jingpynim. Te ha kane ka por ngan khot ïa i Kong Ngandarihun Sohshang ba in wan ban pynkyntang ka jingainguh. Te ngin pynlong jingduwai. Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, kane ka por nga sngewbha ban ainguh ïa Trai Jisu ba ïeit shai, ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai ha kane ka sngi kaba baroh shi sngi. Bad kumjuh A Trai Jisu ba ïeit, nga sngewbha ban ainguh ïa Trai Jisu ba ïeit ha kane ka khyllipmat ko Trai Jisu ba ïeit, ngi ïoh ban don lang kumne ko Trai Jisu ba ïeit. Kum shipara ha U Trai ngi ïoh ban ïaseng lang ïa ka kyrteng bakhuid bakyntang ka jong me ko Trai. Bad kumjuh A Trai Jisu ba ïeit, nga sngewnguh ïa ko Trai Jisu ba ïeit shai, ka jingkyrkhu ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka taïew kaba baroh shi taïew ko Trai. Bad Trai Jisu baieit, da kata ka jingkyrkhu ïa kaba me, me la kyrkhu ïa nga Trai Jisu baieit. Ngi leit pat ban bet sha ka kam ka jong me, A Trai. Bad kumjuh, A Trai Jisu baieit, kumba ka ktien ka jong me ka ong ïa nga Trai, ba ka dohnud ka jong me ïa nga Trai Jisu baieit ka thmu ïa nga Trai, kaban ai ïa nga Trai. Ai ban ai ïa nga Trai Jisu baieit da ka dohnud shisha kaba kmen, ym da kaba sngewsih lane da kaba pynbor, namar ba U Blei shisha u ïeit ïa kita kiba ai da kata ka jingkmen. Bad kumjuh, A Trai Jisu baieit, ma me men da kyrkhu ïa nga Trai Jisu baieit ïa kawei pa kawei ka kti ïa nga Trai Jisu baieit. Ban ai ïa nga Trai Jisu baieit sha ka kam ka jong me ïa nga Trai. Ai kin da kharoi kin da man roi ïa nga Trai, kin ym duna ha kano kano ka bynta ïa nga Trai. Bad kumjuh, A Trai Jisu baieit, ma me nongryngkat ha la ka sngi ïa nga Trai, bad pynkyntang noh ïa nga Trai Jisu baieit kine ki jingai baroh, ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Te ha kane ka por pat, shuwa ba i pastor in shim ïa ka bynta ka jong ngi, ngan aiti biang ha ka worship team ba kin ïalam ïa ngi ha ka jingmane. Haba peit pyrkhat ïa jingim lade, nga pyrkhat ruh Trai ïa ka jingbha jong me. La ïa lade marmet ne ka ïing ka sem, kumno Trai nga long kum me. Na ka sngi ka sngi sha ki bnai bad ki snem, ka ktien kaba me la kren ka neh bad ka skhem. Nga long shisha ba la kyrkhu, nga ïeng keiñ hangne sa shisien nga mane. Kane ka jingrwai nga shait sngewtynnat ha ban rwai namar ba ka batai bniah, ka batai bha shaphang kumno U Trai u don ha ka jingim ka jong nga. Bad kumno na ki bnai sha ki bnai, na ki snem sha ki snem nga ïohi ka jingdon ka jong u. Bad u khlem la ïehnoh, u khlem la shim lyndet noh. Ha ka por ba nga pang u don, ha ka por ba nga don hospital u don, ha ka por ba nga don ha ïing u don, ha ka por ba nga don sha ki classes ki jong nga u don. U khlem ïeh. Bad kane ka jingrwai ka long kum ka jingïathuhkhana shaphang kumno U Trai u la don ha ka jingim ka jong ngi, jingim jong nga. Bad ha ka por ba ngi mane kane, ha ka por ba ngi rwai, rwai shisha kum kata ka testimony ka jong phi, kaba U Trai u la don ha ka jingim ka jong phi. Kumno U Trai u la pyni ïa la jong man la ka por ha ka jingim ka jong phi. This song, it's not just about singing it, it's about how God has been with us and with us through every season of our life. It talks about every phase that we're facing, anything that we're facing through. He's always there. U khlem la ïehnoh, u khlem la shim lyndet noh. Ngin ïa rwai ïa kane sa shisien. Haba peit pyrkhat ïa jingim lade, crown. Hynrei wat nym klet pat ba u kynmaw ïa phi. Wat nym ong ani nga, nga long tang khyndiat eh ïa kaei kaba u lah. Balei ngan shu leit sha uta U Blei, u don te kiwei pat ki jingmut. U don ban peit ïa kata ka thymmai kaba la her, u don ïa kata ki briew kiba pang bun, kiba pang. Balei un shu pyrkhat ïa nga? Hynrei U Blei em u pyrkhat ïa phi. Iwei pa iwei na phi em u peit bad u pyrkhat. Uta dei u Kpa jong phi. Ngin ong sa shisien. Kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me? Kaei ba nga don dei ka jingai jong me. Me bha ba la Kaba mynta ngin pyrta jam lai sien ban ong Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Amen. Ngin ïa khublei ha kane ka por ïa para marjan nongsngewkmen ban ïa phi kane ka jaka. Praise the Lord once again. Would like to praise the Lord and honor Him for being with us in the presence of His people. Ïaroh Trai. Praise the Lord. U Trai jong ngi u long uba bha. Amen. Our God is good. Amen. Nga ngeit phi shem ïa ka jingbha ka jong u. Amen. And I believe you have found the goodness of God. Namar ba U Trai u long uba bha. Because God is good. U long uba bha tang no, tang shi sngi ne man ka sngi? Is He good only a day or two? Haba slap ruh ngin shakri ïa U Trai, haba rang ruh ngin shakri ïa U Trai. Amen. Ai khublei ïa phi. Wat hapdeng kane u slap phi ïa poi lang ha kane ka jaka. Sngewkmen namar ka pyni ïa ka jingthrang bad ïa ka jingthngan ban shakri ïa U Trai. We're glad to be with you again. For God is good every day to us, be it rain, shower, or sunny, we will worship and praise Him. Ai khublei ruh ïa phi baroh kiba ïa peit ha kane ka por kaba mynta ruh. And we also like to greet all of you who are watching us as well. Shisha U Trai jong ngi u don ïa ngi ban pynshait bor ha kane ka janmiet. Truly, God is here to strengthen us again. Lada phi don ïa ka Bible, phin ïa phai bad nga na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 18. So if you have your Bible, please turn with us from Luke. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa peit ha kane ka sngi shaphang kane ka pharshi jong kane ka riewkynthei. From Luke chapter 18. Ngin ïa peit ha kane ka por shaphang kane ka riewkynthei, kumno ba ka ïaineh ha ka jingkyrpad ha U Trai. And here we read about a parable that was given to us, told to us about this widow, how she had been faithful. Bad kane ka briew ka dei kata kaba ka pynong ïa kane ka kyntien na U Trai. And being a persistent woman who also comes to say these words. Kynmaw kane ka dei ka nuksa kaba U Jisu u kren. Now remember, this is an example that Jesus gives. Shaphang kane ka riewkynthei. About a widow. Shuwa ba ngin ïa pule ka lynnong kaba 18. Before we come to read chapter 18. Hynrei nga kwah ban batai sha kaba khadduh shuwa kane ka jia aïu. But before this, what had happened? Hynrei ngan pule shuwa ka dkhot kaba 8, hadien kata ngin sa ïa peit ïa ka lynnong kaba 17. In chapter 8. Ngin ïa pule ka lynnong kaba 18, dkhot kaba 8, hadien kata ngin sa ïa peit ka lynnong kaba 17. In chapter 18, verse 8. Ka ong kumne. Says, Nga ong ïa phi ba un bishar hok ïa ki kumne kumne ruh, hynrei ynda wan u Khun u briew, un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? I tell you, he will give justice to them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he find faith on earth? Phi, hangne ka ong ba lada U Trai u wan, un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Here it says, Ai da ka KJV, Indian. Phi, hangne ka dei kren ïa kata ba nga sngewtynnat kane ka kyntien ka ong, nga ong ha phi ba un bishar hok ïa ki kumne kumne ruh. Phi, ha ka ktien nongwei ka ong speedily, ki don ki bynta ka ong quickly, kumta ter ter. Kaba mut wut wut ba kata ka jubab kaban wan na U Trai. And here it refers to the speedy answer that comes from the Lord. Hynrei ynda u wan u Khun u briew pat u kylli ïa ne. But here the question is, when the Son of Man comes, Kaba mut ka jingwan arsien ka jong U Jisu. It refers to the second coming of Jesus. Un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Will he find faith on earth? Un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Will he find faith on earth? Ong ïa i para marjan. Ask your neighbor. U Trai u da wan. If the Lord comes, Un shem ne em will he find ka jingngeit ha phi? faith in you? Ïa ong kumno? What do they say? Ïa ong hooid ne? Do they say yes or? Kynmaw ba. Un shem ne em ïa kaei? Kaba mut ha ka jingwan arsien ka jong U Jisu. It means on the second coming of Jesus, Un wan wad ïa ka jingngeit. he will come to seek faith. Un wan wad ïa kaei? He will seek Ïa kita kiba don ïa ka jingngeit. those who have faith. Um dei ïa ki para bangeit. Not to seek the believers, Hynrei ïa kiba don ka jingngeit. but seeking those who have Namar faith. para balang ngi ong para bangeit de. Because in the same congregation, the same church, we say believers. Hynrei Yet, U Trai um wan wad para balang. God is not going to come and seek Un wan believers. wad ïa ka jingngeit. He will come to seek faith. Bad ka jingngeit ka wan kumno? And how does faith comes? Ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10 dkhot ba 17 ka ong. Romans 10:17 says, Ka jingngeit ka wan faith comes lyngba ba ïohsngew. by hearing, Bad ba ïohsngew and hearing ïa ka ktien the word jong U Blei. of God. Khlem ong ktien pyrthei. Does not say the word of the world, Khlem ong ïa ka news. of the news. Phi tip ha u snem 2020 bad 21. In year 2020 and 21. Namar ha news la sngap corona, corona, ba bun ki sngew la ïoh corona ruh. Because everywhere you hear corona, corona, so it seems like you are affected by this corona. Phi, tang kaei kaba phi ïohsngew ka wanrah ïa phi sha kata ka jingngeit. So you see, by just hearing certain news, it brings you Ïa to believe. kaei kaba phi ïohsngew kata ka wanrah ïa kaei kaba phi ngeit. For whatever you hear, that is what you come to believe. Dei kata ngi kum ki bangeit ngi wan ban sngew ka ktien ka jong U Blei wat ha kane ka por miet ruh. Amen. Thus, as believers, people who are in faith, we come in such a time to come and hear the word. Ki don kiba nang sngap ruh namar phi la lah ban peit da kiwei pat ki bynta, hynrei phi sngap namar phi kwah ban khlaiñ ka jingngeit. And there are among you who are listening right now, despite different ways that you hear the word, and yet that is to increase your faith. Bad ka Baibl ka ong Hebru 11:1 ba ka jingngeit ka dei kata ka jingkyrmen ïa kita kiei kiei kiba ngi khlem ïohi. And Hebrews 11:1 says, "For faith is the substance of that which we do not see, Ïa kaba khlem ïohi. which we have not seen." Ïa kaei kaba ïohi kam dei ka jingngeit. For what you see is not faith. Ba bun bah ki briew ki ngeit ynda la ïohi. There are many people who come to believe after they have seen. Hynrei U Trai Jisu u khot ïa ngi ba ngin ngeit khlem da ïohi. But the Lord calls us to believe despite not seeing. Dei kata u ong ïa u Thomas, suk kita kiba khlem shym la ïohi hynrei ki la ngeit. That is the reason why the Lord says to Thomas, "Blessed is the one who believes without seeing." Katno ngut ba la ïohi ïa u Jisu hangne? How many of us have seen Jesus here? Ym don. None. Katno ngut ba ngeit ïa u Jisu pat? How many believes in Jesus? Amen. Ngi ngeit ïa uta u bym ïohi. We believe in the one who we have not seen. Bad ngi ngeit ba u treikam. And we believe that he works. Dei namar kata Hebrew 11:6 ka ong. That is why Hebrews 11:6 says, Khlem ka jingngeit. Without faith. Khlem ka jingngeit. Without faith. Ong kumno pat? What does it say further? Ym lah ban ïoh. We cannot. Ong lang bad nga, khlem ka jingngeit. Without faith. Ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. We cannot please the Lord. Phi lah ban pynsngewbha ïa ki khun, ïa i lok, ïa u lok, da ki jingbam, da kiei kiei phi thied present ei ei. Ïa U Blei phim lah ban pynsngewbha da kumta. You cannot please, you can still please your children, your spouse, or whoever, your friends, or anybody by gifting them, but you cannot do the same to the Lord. Namar balei? Why? Phi pynsngewbha ïa U Blei tang da kaei? For how do you please God? Da kaei? It is only Da ka jingngeit. by faith. Bad ka Hebrew 11:6 kam kut katta. And Hebrews 11:6 does not end here. Ka ong u dei uta uba wan ha khmat jong U Blei. For it says, "For he who comes before God U dei ban ngeit ba U Blei u don. must believe that he is, Bad ba u ai nong. and that he rewards." U leh aïu? U dei ban ngeit ba u ei? Has to believe that he is, Ba U Blei u don. Bad ba u ai and he also gives nong. reward. Kata ka dei kaei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. And this is what the word speaks. Shisien la don uta u nonghikai. Once there was a certain teacher, Bad ki leit skul arngut shipara hangta. and there were two siblings in the same school, Bad ki khnik khnak bha kita. and very mischievous. Bad kulmar ïa ka skul baroh. They caused trouble to the entire school. Bad ki kmie ki kpa ki dei kiba ngeit ïa U Blei. But their parents were believers of God. Bad hangta la khot ïa ki kmie ki kpa jong ki. So the parents were called to school Ban kren shaphang ki khun. to speak about their children. Bad hangta la dep kren kmie kpa bad uta u principal u ong khot ïa uta ki khun jong phi. So after that, they have talked to the parents. They said, "Bring the children." Bad la khot shuwa ïa uta u para. So the younger brother was called first. Bad hangta ha ka jingïakren. And in that discussion, Uta u principal u ong bym tip ba ki kmie ki kpa me ki dei ba ngeit bha ïa U Blei. So the principal tells the little one, says, "Don't you know that your parents are believers?" U sngap beit uta u para. The younger brother listens, Namar u dang shah mai. for he was being scolded. Bad hangta uta u nonghikai u kylli, uta u principal u kylli ruh ïa u. Ha me pat hangno don U Blei? Then the principal asked the little one, "Where is God in you?" Pyrkhat. He thinks, Uta U Blei don. "Where is God in me?" U ong, "Excuse me, sir." So he says, "Excuse me, sir." U mih shabar. Goes out. Baba, U Blei la jah. Says, "Brother, God has disappeared." Phi shim ma phi ne? And did you steal him? Namar u principal u ong hangno U Blei ha ngi. Because the principal asked me, "Where is God in you?" Phi, une u khynnah ba plie ha ka jinglong lui lui wat lulia, u pyrkhat ba U Blei u la jah shisha. Now the little mischievous boy, in his innocence, thinks that God has really vanished. Ba bun sien ki long kumta bad ngi ruh. And this is what happens with us as well. Ha ka por jingeh sngew ne em kumba U Blei u la jah? In times of trouble, do we think that God has disappeared? Hangno A Blei me don? Where are you, God? A Blei me ïohsngew, mem ïohsngew ïa jingduwai jong nga. God, don't you hear my prayer? Me ïohsngew tang jingduwai jong ki pastor, balei mem ïohsngew jong nga? Do you only hear the prayers of pastors, not mine? Pastor u ong ba men leh ïa ka kam ba, jingeh nga la ong amen, mynta ngam ïohi pat. The pastor in the church says, "Oh, God will work miracles, but here I see nothing." Nga ïohi ba ka jaka ba kan roi ka kam jong nga, nga ïohi ka dang hiran man ka sngi. Instead of my work, my business to grow, I see it is going down daily. Balei ka long kumne bad nga? Why is this happening with me? Kane ka dei kaei kaei kaba teng teng ngi sngew ba U Blei u jah. This is where sometimes we think that God has disappeared. Katno ngut na phi phi sngew teng teng ba U Blei u jah na ka jingim jong phi? How many of you see the absence of God in you? Dei ne em dei, sngew ne em, teng teng da pang A Trai Jisu pynkhiah. Phi duwai ïa kiwei mar shu duwai ki ong, Pastor la ïoh khiah. Sometimes you are praying to somebody, laying your hands and said, "God will heal you," and soon they will say, "Oh, I am healed." Hynrei phi duwai la jong, kat dang ïoh khiah, kata dang pang jur man. But the more you pray for yourself, instead of getting healed, the more your pain grows. Hangta phi sngew teng teng. tip kane ka jingngeit jong nga ka dei ne em. And sometimes we question, is my faith really there or not? Bad hangne U Jisu shuwa ba un ai ka nuksa ka dei namar kata la ong ka pharshi. And here before the Lord will give this parable. U hikai shuwa ha ka lynnong kaba 17. He is teaching in chapter 17. Khamtam eh hadien ka jingpynkhiah ïa kita ki 10 ngut ki nongpang ñiangthawlieh, u ïakren bad kita ki synran ki jong u. Especially after healing the 10 lepers, he sits to talk to his disciples. Namar kata ka jingkylli ba kita ki Pharisi ki la kylli. Because of the question that he was questioned by the Pharisees. Ba ynda lano ka hima jong U Blei kan wan? When shall the kingdom of God come? Kata ka dei ka jingkylli jong nga bad jong phi ruh. This may be the question for you and I as well. Lano ba U Jisu un wan? When will Jesus come? Kito kiba la kha ki snem 70, ki 80. Those who were born in the 70s, 80s. Nga ngeit haduh phi da poi snem 2000 phi la kham ïa samla, la kham ïa don ki rta ki 20, ki 30 snem. So I'm sure by 2000 you were already at the age of 20 to early 20s or 30s. Phi kynmaw hato u snem 2000, phi tip ka jingtieng ban ap tu snem 2000 em? And if you remember the trouble that was amidst everyone who were waiting for this millennium. Ngan ym ong rah kti katno ngut phi la kha tu snem. I will not ask you to raise your hand, those who were born in those years. Da kylli date ba da kha mynno 97, 98, 2001, 2002 te. So definitely, because many among here may be in the late 90s that were born and then early 2000. Hynrei kito kiba kha ki 80 bad ki But those who were born in 70s or 80s. Phi tip ka hamsaïa ka ïaid bha. For there was this a rumor that was spread around that the world is coming to an end. Katno ngut phi ïohsngew kum kata ha kato ka por? How many of you heard such a rumor? Nga ngeit phi la kha ki 70, 80. So I'm sure you were born those years. Hynrei kito ba khlem rah kti nga ngeit phi kha hadien 2000. But I'm sure those who did not raise your hand, you must have been born after the 1000. Lane te por 2000 phin dap 3, 4 snem. Or maybe at that age you must be around 3 to 4 years. Ym lei lei tang Happy New Year to ka por. So for you, you're still celebrating to New Year. Hynrei na ka bynta kiba la hem kong la kut ka pyrthei. But for those who grew up in those age with that rumor, you thought that the world was coming to an end. Ha u snem 2012 ong ba ka pyrthei kan sa wai noh, ta ka calendar ka ong kan sa kut. 2012 again, the same rumor spread about saying that the world is coming to an end. 2020 lei la pyrkhat la kut, lockdown la ïap. 2020, everyone came to believe that yes, the world is ending. Mynta 2026 ngi ong ngi, phi da peit ki sorkar ki ai Vision 2050 ngi ong ngi, oh dear. Pat wai ra ka pyrthei. But now in 2026, the government is already showing a vision of 2050, and yet we have hope that the world is going to live. Oh, 2030, new world order. Oh, ka pat wai ka pyrthei. 2030, a new world order, so we know that, oh, the world is not ending here. Oh, ngi da ïohi haba ki da wan ki heh sorkar shane sha i shapoh Meghalaya lei ngi shu ong beit, kata hajar crore, kata hajar crore, ngi shu long beit, wow, king ba ïong kita ïohi ki hajar crore. And we see these leaders coming of these government coming and bringing those schemes of thousands of crores of schemes and plans, and we can't even believe these. Bad ngi sngew ba ka pyrthei ka dang slem. Still thinking that, okay, the world will take its time. Bad U Jisu haba u ïalap ha kato ka por ba ka hima ka jong U Blei la jan u ong. Now at that time when Jesus was preaching about the coming of the kingdom of God. Bad ha kum kata ka por. In such a time. Kine ki Pharisi ki wan kylli lano un wan. These Pharisees come and ask, when will that time come? Ki khynnah ruh ki la kylli bha ïa ngi ki pastor bun sien. These young children also, they keep on asking the same question to pastors. Lano Jisu un wan, nga kwah kynduh ïa Jisu te. When will Jesus come? I want to meet him. Dei tang ma ngi kiba heh ngi ong Jisu dang slem ngam pat kwah kynduh. It is only the elders, the grown-ups who say, Jesus, I don't want to meet you too soon. Hynrei khynnah ruh ngi kwah kynduh ïa Jisu te long kumno. But little children would want to, they are excited, they want to meet Jesus. Bad hangne U Jisu u hikai shaphang ka hima U Blei. And here Jesus teach about the kingdom of God. Ba ong ba ha kita ki sngi shuwa ba kan wan kan don ka jingïashukor kaba khraw. For there would be great deception in those days, it says. Ba kin don kiban ong u don hangta bad nangta, phin da ïohi kumta ter ter. One will say here, the other will say there, and look here and there. U ai ka nuksa kum ha ka por jong u Noah kein. Giving example during the times of Noah. Haei ba kin ïa bam, kin ïa dih, kin ïa shongkurim bad kin ïa pynshongkurim. Where people will be eating, drinking, marrying, and given in marriage. U ai nuksa shaphang u Lot. He gives example of Lot. Ym tang kata, u ai nuksa ruh shaphang ka tnga ka jong u Lot. Further on, the wife of Lot. Ba u da pynkynmaw ïa kata ha phin da peit ha ka lynnong kaba 17 dkhot kaba 33. In verse 32 of chapter 17. U ong, to kynmaw phi ïa ka tnga u Lot. Remember Lot's wife? U da ong U Trai Jisu ïa ki synran, kynmaw ïa ka tnga jong u Lot. So here the disciples were asked to remember Lot's wife. Ka leh aïu? Ka la kwah ban pyllait ïa lade lade. What did she do? She tried to save herself. Ka Baibl ka ong dkhot kaba 33, uno uno ruh uba wad ban pynim ïa la ka mynsiem, un duh noh ïa ka. Verse 33 that says, "Whoever seeks to preserve his life will lose it." Phi, kane ka tnga jong u Lot ka pyrkhat ïa ka ban pyllait im ïa lade. Here, Lot's wife was trying, thinking that she will preserve her own life. Ka la mih te na ka Sodom bad Gomorrah. She came out of Sodom and Gomorrah. Hynrei ka Sodom bad Gomorrah kam lah ban mih na ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong ka. But Sodom and Gomorrah could not come out of her mind, out of her. Dei namar kata ka la ïaid te bad la u Lot. That was the reason why she did walk with Lot. U la ïaid te bad la ki khun. Walked with her children. Hynrei kam lah ban klet pat ïa kaei ba ka ïehnoh. But she couldn't forget what she was leaving behind. Dei namar kata katba ka dang ïaleit shakhmat. That was the reason while they were journeying ahead. Hynrei ka jingkynmaw pat ka sah shadien. But she misses what she was leaving. Dei namar kata ka poi ha kata ka bynta. Thus comes the point Ba kam kwah shuh ban ïaid shakhmat namar ka la kynmaw palat ïa kaba shadien. where she doesn't want to step forward because she was hesitant of leaving behind. Wat lada u lok jong ka u don lang bad ka. Even though her husband was with her. Wat lada kita ki khun kynthei arngut ki don lang bad ka. Even though her two daughters with her. Hynrei ka kynmaw ïa ka Sodom bad Gomorrah. Yet she remembers and thinks of Sodom and Gomorrah. Ka leh kumno, ka phai noh shadien. What did she do? She turned back. Lada phi pule na ka ktien Hebrew ka ong ym tang ba ka phai, ka la sdang ïa kaba kan kam biang ba kan leit sha Sodom bad Gomorrah. And in Hebrew, if we go to the origin, it says she did not just turn back, but she was stepping backwards. Dei namar kata U Blei u pynkylla mawmluh noh ïa ka. That was the reason why God had turned her to a pillar of salt. Namar balei ka kwah ban leit phai biang noh sha Sodom bad Gomorrah kein. The reason being she wanted to turn back to Sodom and Gomorrah. Bad ba bun ki ong, ki historian ki ong, bad nangta ka sa mih kata ka duriaw mluh kein. Thus many historian says and believes that the salt sea came from there. Lane ba ki ong ha ktien nongwei Dead Sea ba ka mih nangta kein. Where we also know about the Dead Sea. Bad kane ka dei ka bynta ba ki ong. And this is what they say. Namar balei ba ka tnga ka jong u Lot ka la ïaid te shakhmat, hynrei ka kynmaw shadien. That Lot's wife moved ahead, but yet she was thinking of the past. Wat ma nga bad ma phi ruh ba bun sien ha ka jinglong mynsiem ngi long kumta. Similarly, in the spirit, you and I also are like that. Ngi la ïaid te bad U Jisu. We are walking with Jesus. Ka ïing baroh ngi ïaid lang bad U Jisu. Our entire household is walking with Jesus. Hynrei ka jingkynmaw te ba bun sien ka dei beit ïa ka pyrthei ka mynshuwa ba la ïeh kein. But our thoughts are still behind the world that we have left. Peit ïoh ka kjat jong ngi, ïoh ka syntu jong ngi kwah ban leit biang shadien kein. See that our foot does not slip and want to go back. Bad U Jisu da pynkynmaw ïa kata. And Jesus reminds of this. Ym tang kata u pynkynmaw. Not only reminding of this, u pynkynmaw ruh shaphang ka jingrong noh. But also about rapture. Phin da pule ka dkhot kaba 34. Reading in verse 34, ha ka lynnong kaba 17. Chapter 17 of Luke. U ong arngut kin ïathiah ha ka jingthiah. Saying that there will be two in one bed. Ïa uwei te yn shim noh bad ïa uwei pat yn ïehnoh. One will be taken and the other left. U pynkynmaw ruh ba arngut kin ïadon ha kata ka jingïatylliat. Reminding two women in the grindings together. Ïa uwei te yn shim noh, ïa kawei pat yn ïehnoh. One will be taken, the other left. Arngut kin ïadon ha ka lyngkha ba yn shim noh te ïa uwei bad yn ïehnoh ïa uwei. Two men will be in the field, one will be taken and the other left. Phi, hangne U Jisu u batai lut hangne ka lynnong kaba 17 kein, ha ka dkhot kaba 20 haduh 36. And here, up to verse 36, Jesus is talking about those days. Bad u batai kita ki sngi kin long kumno. How they would be. Bad haba nga peit ïa kita ki sngi kan ym ïapher bad kine ki sngi mynta. And looking at these situation, it doesn't seem different from now. Namar ka batai ïa ka sngi ka jong u Noah. For it talks about the Noah's time. Ka ong ba ki ïa bam bad ki ïa dih. Where they were eating and drinking, ki ïa shongkurim bad ki ïa pynshongkurim. Marrying and given in marriage. Mynta ha kane ka sngi balang nga dang hikai ïa ka por jong ka ktien. Lately in Wednesday evening, while Pastor was sharing in the word of Shaphang ka por jong u Noah, namar nga poi sha ka jutang jong u Noah. For he went to the covenant of Noah. Namar ngan bteng biang ïa kata mynta taïew. And he will be continuing this week. Bad nga kylli na baroh mano ba dei uta u khun jong U Blei. So Pastor was questioning everyone, who is the Son of God? Ba bun kiba wan hangto ki ong ba ki dei ki angel. Many say that they are angels. Bad nga buh ïa ka jingkylli ïa ki. Then the question. Ba ïa phi ruh nga ban kwah kylli. Mano ba dei kita ki khun shynrang jong U Blei? To you, the same would be, who are the sons of God? Mano ba dei khun shynrang jong U Blei? Mano ba dei? Who? Ha ka lynnong kaba 6, phin lap ha ka Genesis. In Genesis chapter 6, we read about them. Ngan ym leit ban hikai mynta, mano ba dei kita ki khun shynrang? So of course, Pastor is not teaching that now, but who are the sons of God? Namar kato ka dei ka por ba ngi ngam ha ka ktien. For this is what he teach and shares in the time of the word in Wednesday evening. And now many would say that they are the angels. Ki angel kiba la hap noh. The fallen angels. Nga kylli kawei pat ka jingkylli. Then the other question is, Hato ki angel ki don symbai ne em? Do the angels produce? Ki lah ne em ban pynkha khun? Can they reproduce? Hato angel dei shynrang ne kynthei, nga buh jingkylli. Can they bear children, or who are they, male or female? Phi tip haba nga buh kita ki jingkylli em baroh ki sngap jar, nyngkong te long khun shynrang Blei. Hadien te sngap noh jar jar namar balei ki jingkylli ki mih ba bun. So initially one would say, "Oh, sons of God are the angels," but no, when you have such question, you're not able to respond. Phi da pule ïa ka Bible tang tang phi da buh bad ka jingkylli em ka pynlong ïa phi ba phin wad bniah kaei kaba dei. Now these are the things that make you curious, wanting to know more about the word. Ba phin ym ïalap beit ïa kaei ba kiwei ki ong, phi da study ïa ka Bible, bad phi da buh ïa ka jingkylli, ba phi da sngewthuh kaei kane lah ban dei. So you do not just believe in what you have been hearing from others, but you will put a question up with yourself and find the answer from the word. Amen. Amen. Phi, nga buh ïa ka jingkylli bad mynta kam dei, sa wan por ktien ngan sa leit ban batai. So if you want to know further about these, you can come on Wednesday evening. Pastor is sharing about this. Namar ba bun sien ngi klet noh shaphang u Kain bad u Seth. Because many times we forget about Cain and Seth. Te dei kata wan ha ka por ka ktien, nga ju ai mynsiem ba wan ba phin ïoh mad jingkyrkhu. So we encourage you to come on Wednesday evening here. We have the time of word. Bad ka Bible ka batai hangne. Here the Bible says, Ba u Jisu u la batai lut. Where Jesus reveals everything. Bad u batai khamtam ka sngi jong Noah. And especially the time of Noah. Bad mynta ruh ki ïaleh ïa kata. Today also, we are doing the same. Ngi pynshongkha ïa ki khun jong ngi. We're getting our children married. Phi tip kaba sngewsih ba ngi pynshongkurim ïa ki khun jong ngi em bad ki bym ngeit. But sad to say that we have given our children into marriage to those who are unbelievers. Ym pher dei mano mano, tang ba ngin ïoh shad. Jimmy, Jimmy, aja da miet, biang beit. It doesn't matter who are we giving our children to marriage, but as long as we are able to celebrate during the night and dance to the music. Bad ka mixed marriage ka jingbun mynta la palat. And there are too many mixed marriages these days. Ngam ong mixed marriage namar kata ki caste ne namar kata ki briew ki wan nangta. It's not about mixed marriage into a certain tribe or a different caste. Hynrei nga ong phi mixed religion ngi pynïathoh mynta. But here we are in mixed religion. Kane dei kaba map bha. And this is something to fear. Namar ha ka por Noah ka long kumta te. During the times of Noah, it was the same. Ba ki kmie ki kpa ki ïasnoh kti lang. Where the father and the mother come together. Ba lada ngim hikai ïa ki khun, ngam ong wat beit para Khasi. We don't say that you have to marry in the same clan, the same tribe. Ngam ong ïa kata. Not necessary. Hynrei nga ong wad da u bangeit. But make sure that they have the same faith. Wad da ka bangeit. Who believes in the same. Amen. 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 Wad da kita ki bangeit te. Look for such people who are in the same faith. Amen. Amen. Wat wad da bymngeit. Not the one who do not follow your faith. Namar ka long ba map bha. Because there's something to fear then. Nga dei khun shiteng, nga tip bha ïa kata. For we also come from this mixed bloodline. Ine ruh i la ong wi, te ngi sngewthuh ma i ruh i dei lang. Te dei kata. Phi sngewthuh, ngi tip bha kumno ba ka jingngeit ka wanrah ka jingïapra kein. So we have found how faith can bring division into a house. Namar balei? Ngim ngeit ïa u juh U Blei. For we do not share the same faith. Dei namar kata wat nym ong ba ka jingïeit, because namar hadien jong ka jingïathoh em, ym don jingïeit. Because after marriage, there will no longer be love. Ka dei tang ka jingïasngewthuh jingmut. It's only about understanding. Shu mut u lok u ong beit, "I love you, I love you," u shong. Ha ka por dang ïalang phi kwah beit un don beit naduh mynstep haduh da miet bad phi. So if before marriage you had wanted your husband to be with you from morning to night, Hadien da dep ïathoh u shong naduh mynstep haduh da miet, ym leit trei de. Bam da kai pat. And after marriage also, you see him from morning to night with you at home, then won't you question him, "Are you going to work? What are we going to eat then?" Nang kumno ne? What do you say? Tu jingïeit la kut tang lai sngi namar tu gift la lut. Tu ba ai pisa la lut, hadien katu phi hap kamai bad hap wanrah bam. Because after 3 days of your marriage celebration, all the gift you have unpacked them and the money that you have received as a gift, they are also over finished. Now, after 3 days, you have to work. Dei ne ym dei? True. Ne bakla ne, kano ko shynrang briew la ïathoh sngewbha rak ti. How many of you men are married? Ym don ba ïathoh, ma tang nga marwei ne? Oh, don hi. Long ne kam dei, nga bakla ne ka dei ne? So is it true? La nai leit trei na shong, ïa nga ïeit palat darling ïa phi. Naduh mynstep shu ong I love you beit em. Lada kam shym da slipar ka tit shyntur ong bam i er don ra. So the man cannot sit at home from morning to night and just look at his wife and say, "Oh, I love you, darling, I love you." See that the wife do not take her slipper and hit you. Ma por dang ïalang da, oh, shong beit sep leit shano, nai trei shong ha ïing la biang. So while you were courting, maybe you would want to be next to one another. Da dep ïathoh te, la kut hadien lai sngi. But after marriage, 3 days at the most, then you want to move. Hadien katu, phi hap sngewthuh, tang u ba trei u dei hok ban ïoh ka bam. After this, you come to understand the word that the one who labors also eats. Dei ne ym dei? Eh? Samla te ki jar jar, ki ong ngim sngewthuh ei ei kata pastor. Maybe the young are not able to understand this now. Phi, kane ka dei ka por jong Noah kata ka jingbakla ruh. This was the same during the time of Noah. Bad nga ïohi ruh mynta ka jia bha ka imlang sahlang jong ngi. Similarly happening in our society nowadays. Ka jingïashongkha mixed religion ka bun bha. Mixed religion marriage. Hei ba ki ïathoh bun bha. Where there are many marriage coming into this. Bad sngewsih ban ong ïa phi wat ka balang ruh ka ïadon bynta lang ha kata. And sad to say that even the church has a part in it. Kynmaw ka por jong Noah ngi don. Remember, we are in the time of Noah. Bad ngi don ruh ha ka por jong u Lot. And we are in the time of Lot. Hei ba ïashongkha para shynrang para kynthei. Where they were into relationship with male with male and female with female. Kim peit ïa ka met aïu ki kwah ban ïa poi ban ïashongkha. They did not worry about which body or gender they were looking for. Ngi im ha kum kane, ngi ïeit ïa ki, nga lah ban ong ïa phi, ïoh phi don kata ka jingsngew phi dei shynrang, hynrei ïoh phi don ïa ka jingsngew long ba phi dei kynthei napoh. Now, we do not say you may have this be caught, women spirit caught in a man's body or the other way. Lah ba phin long da kumwei ruh, hynrei tang kawei ngi ïeit bha ïa phi, hynrei ngim kwah pat ba phin ïa poi ïashongkha para shynrang lane para kynthei namar ka Baibl kam shah. Despite whatever, we do love you, but remember, the word does not allow, does not permit that. Amen. Amen. Kumba ngi ki shynrang. Just as men or the males, Pastor Fair was reminding this. Ngi da ïam sha dang rit em. When, as little boys, they would cry or weep. Ngi ong ki shi ong kumne da. This is what one would say. Wat ïam kum kynthei. They say, "Don't cry like a girl." Da la her da ïam, wat ïam kum kynthei. When they grow up also said, "Why are you weeping like a girl?" Dei namar kata wat ju dom ko ki kynthei namar shynrang ju ïam namar la shah pyndom beit. Da ïam long kum ki kynthei, dei kata kim ju ïam da long ei ei ruh. That is why, ladies, don't be angry if the man does not shed tears, because they are taught like that. La hikai lypa ban long tough. They have been brought up like that to be tough. Amen. Amen. La hikai ïa ngi kumta. This is what they were taught. Ngim shah ïam em. Da dei ruh dei kum kynthei, da shu dei kum tu ruh la ïam. Em, eh, beit, pa. So no matter how hard they hit, but they are not supposed to cry out in pain. Kaba mut ka jingïam dei tang ïa ki kynthei. It means shedding tears or weeping is only for the females. Dei kata ïa ki kynthei tynnat ki da ïam. That is why it's nice to look at girls crying. Khamtam ki da la tah la pynïeng da ïam la lai thuh lypa tu tu. And especially when they have put up all God, neither would they respect man. Na khot kaba lai ka ong, la don ruh ha kata ka shnong ka riew kynthei, te ka la wan bunsien ha u ka da ong, to leh hok ïa nga halor uta uba ïaleh ïa nga. And there was a widow in that city who kept coming to him and saying, "Give me justice against my adversary." Te kham slem um mon. For a while he refused. Hynrei hadien kata u la ong ha lade, la ngam sheptieng ruh ïa U Blei bad la ngam burom ïa u briew, hynrei pynban naba kane ka riew kynthei ka pynsngew satia ïa nga, ngan bishar hok ïa ka. But afterward he said to himself, "Though I neither fear God nor respect man, yet because this woman keeps bothering me, I will give her justice." Ïoh haba ka wan khlem da pud kan pynsngew kyllut ïa nga. So that she will not beat me down by her continual coming. Te U Trai u la ong, ha sngew kaei uta u nongbishar bymhok u ong. And the Lord said, "Hear what the unrighteous judge says." U Blei te un ym bishar hok ïa kita kiba la jied jong u. And will not God give justice to his elect? Kiba lynñiar kyrpad ïa u mynsngi bad mynmiet bad shah slem na ka bynta jong ki. Who cry to him day and night, will he delay them over? Nga ong ha phi ba un bishar hok ïa ki kumne kumne ruh. I tell you, he will just give justice to them speedily. Hynrei ynda wan u Khun u briew. Nevertheless, when the Son of Man comes, un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Will he find faith on earth? Bad hadien jong kata u ai pat ïa ka pharshi shaphang arngut ki nongduwai. And after that, he also gives a parable about two people who would pray. Bad uta u dei uwei u Pharisi bad uwei u nongkhrong. One was a Pharisee and the other tax collector. Bad jingshisha kane ka dei ba continue lang bad kata, hynrei ngan ym leh ïa kane ka bynta. So that's the continuation of the first parable, but we are not going there. Phi, hangne u Jisu hadien ka jingbatai shaphang ka jingwan arsien ka jong u. Here, after Jesus reveals about his second coming, u batai ba kata ka pyrthei kan sa long ba kumno ruh ha kata ka por. Revealing about how the world will look like at that time. Ha kata ka por U Trai u ong ki bangeit ki donkam ban duwai khlem da man thait shuh. In such a time, God is teaching us to pray without ceasing. U ong ban duwai ban ym man thait shuh. To pray without ceasing and not lose heart. To ong lang ba nga ban duwai ban ym man thait shuh. Always pray and not lose heart. Ong eh, ban duwai ban ym man thait shuh. Pray and do not lose heart. Phi tip ka subject kaba suk duh ban hikai hapoh ka Bible. The easiest subject to teach in the Bible. Phi tip subject aïu? Is. Ba subject aïu? is jingduwai. About prayer. Sukduh. Very easy. Nga lah ban ai phi da ki hajar tylli ki dkhot. There are about 1,000 verses on this. Oh, ban hikai kane ka subject ka dei kaba aram bad kaba sukduh. To teach about prayer is the most easy. Kaba eh duh ban leh pat. But the toughest is to do. Katno ngut phi mynjur bad nga? How many of you agree? Dei ne ym dei? True. Sukduh ban ïalap. Ai, phi dei ban duwai mo. The easiest topic, subject to say and also to tell others, pray. La jong pat. But what about yourself? Dei ne ym dei? True. Kaba suk bha. Very easy. Duwai. Pray. Ai, duwai, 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 duwai. Pray, pray. Go ahead, pray. Nga kynmaw mynshuwa ba ngi don hapoh ka jingpule hapoh Bible school. There was a time when pastor was in a Bible school. Nga kynmaw sha shah kyrsiew mynstep 6 baje, pray, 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 pray. So early in the morning, someone would come knocking at the door, "Pray, pray, pray, pray." Ngi ruh ngi leh, pray, pray, pray. So they also out there, they would go on, pray with, in Khasi, literally it refers to vomiting. Te ngi ruh sdang pray, oh, to, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Phi tip ym lait ktien ka ïa man, nat jingthiah shu khie beit, hallelujah, hallelujah, hallelujah. So praying for one would be like puking the words. Bad hadien kata shu sngap beit lano ba ki kjat jong uta u nongkyrsiew un mih noh. And then they will only be waiting when will the footsteps be silent from outside the door. Mar syn mih u khang jingkhang khlam. So as soon as he leaves the room, they will all go back to their bed. Nga lyngngoh kumno U Blei u pyndonkam ïa nga phi. And yet, pastor wonders how did God use him. Nga duwai arsap kumta phi. So he had been such a hypocrite at that time. Khie beit shu duwai, thiah biang. So he just wake up from the bed because of the knock. Ha por ba leit Bible school nga leh em nga pat kylla bamut. So when he had first joined the Bible school, he had not even repented or accepted Christ. Phi tip da leit poi jibum teng teng dang rwai jingrwai film Hindi. So there was a time in the Bible school when he entered the bathroom, he was still singing these Bollywood songs. Kumno U Blei u pyndonkam. That is why sometimes he questions or wonders how did God use him. Nyngkong duh nga pyrkhat hapoh Bible school nga dei ma nga u nongpop na ki nongpop bakhraw tam. So at that time he thought that he was the most sinful person in that Bible school. Hynrei katba nga dang shong nga kham khraw ka pop jong kine kiwei ban ma nga lei. But the more he stayed there, he come to know these other people, these other students who were there. He comes to realize that they are worse than him. Nga nyngkong nga shong marwei marwei nga tieng ïoh kum mih jingrwai film Hindi. So earlier he could not sit or be into a company of anyone because he was afraid he might sing these secular songs. Nga tieng ban leit shong bad kine kiwei ïoh ki kylli Bible ngam tip ei ei ruh em. He was afraid to go and accompany somebody. What if they question him something from the Bible he couldn't answer? Nga da pynkyrpang beit jai la ka jong beit bun ba sngap jar beit. Phi tip nga sngap beit ki dei tu khana nga shu rkhie beit kumne hynrei ngam ju rung ha ka khana jong ki. So he would separate himself and not wanting to enter into their conversation. Ba nga sngew nga dei u nongarsap ba u arsap tam hangta. And he always thought that he was the most hypocrite person there. Tang shi bnai. Only a month. Nga ong ba arsap suda ngi don hangne. He comes to realize that all the students who were there were all hypocrites. Palat ban ma nga. They were all imposters. Don ba ong, don sikret. So someone would say, "Do you have cigarette?" Ngam ju dih, nga ong ngam don. So he says, "I don't smoke, I don't have." Ong, phi dih sikret ha Bible school? And then pastor asked him, "Do you smoke here in the Bible school?" Em, tang hapoh toilet duh. And then he says, "No, only in the toilet." Phi ba chutia na ba chutia tam. So all these people were like that. Nongdih drugs ruh hangto. Then you also have drug addicts there. Don uta uwei paralok phi tip. Dei, ainguh U Blei la ïoh jingpyllait. Thank God for the certain friend who have received deliverance now. Nga dei paralok tang bad uta. So he had befriend him. Phi tip nga lyngngoh ïa uta ka peit. So he would always wonder about him. Trai ka la kwah brat ka dih drugs bad ka sia juti de phi uta por ruti u bam nga pisa. Nga bam ne di jam me ka. So this fellow was so much into addiction because he did not get drug. He would apply the shoe polish in the bread and eat. Wow, u bam em kum ba dei jam. Jingibang. Wah, mat lang, wat. Mat lang ne. And he would eat it as if he was having bread and jam. Ngam sngewthuh ba u dei kumta ba plie u ïaid lang ba ïa u. And at that time, pastor couldn't understand what he was going through. Namar ym ju ïoh ban pyllait, kynmaw hadien 15 sngi, sngi sa ïoh ban mih shabar. Because it was only about one day, after 2 weeks that they would be allowed to go out. Haba leit em u thied uta u dawai, nga ong ngam thied phi pang ïa u lei. U thied shibun bah ta dawai. And every time they would go out, he would buy these big amount of these strips of medicine. Bad nga ïohi hadien kata da dih tu dawai u biang, um ju bam polish, um bam, um leh kulmar u biang ba. Nga me pang kumno, me pang khlieh na nga kong kong. So whenever he was in the influence of such a medicine, he would be cool and calm. Wat la dang nga long arsap, nga long shida ruh ngam tip kita kita. So though he was himself imposing before them, and yet he was somehow innocent before them. Hadien nga sa tip ba dei, te dei drugs. It was only later he comes to understand, oh, he was into drugs. Hei ba shane ka khang ban die ha ïew ha hat, sha thied die hapoh pharmacy de. Here it is prohibited. You will not even find them without prescription, but there they will find it. Namar kim tip ïa katu. Because they don't know what is it used for. Namar kim dih de kumta shatei. Because they don't consume it that way. Bad u ong, me tip shatei sha ngi poi katno kane? And he says, "Do you know in our state how much does it cost?" So he was a very good friend with that fellow. U ong, shatei sha ngi kata ka poi 350 shi strip. So you say about 300 to 350 per strip. Shatei ba la pule nga phi tip poi katno? And out there where they had been in the Bible school, it was only about 7 rupees per strip. And so pastor said, "Oh, if you go on consuming this, you'll die soon." And says, "No, I will live with this." But thank God it was there he was delivered. Phi teng teng phi tip ha Bible school pyrkhat ba riewhok suda. So one will think that, oh, in a Bible school, everyone is godly. Oh, riewpop suda ba don. But no, they are all sinners. Nga nyngkong nga sngew nga dei ma nga ba pop na ba pop tam. So earlier, pastor thought he was the only one, the most sinful over there. Ka slap ha ka duwai shuwa ka slap, um tip ba duwai shuwa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ïohsngew baroh hallelujah. Hap ong lang na kata. So such a hypocrite saying that if one says pray, it's only about saying hallelujah, repeating the word hallelujah. Mar syn mih teng teng leit duwai. Ngi shu don katu ka jingduwai, ka don ka prayer tower, leit shong hangtu duwai em. Nga peit sa kine, nga ong ïa duwai ïa kine sha la nga tang ban duwai, ym nang duwai de. Nga ong ka ïa bun ktien kane ne ka jingduwai ngam tip ïa ruh em. Tang shi ki la ki da ong pray brother pray. Oh hallelujah, hallelujah. Tang kata beit. Ym tip ïa ka ban duwai. So in many occasions they have to go to the prayer tower and pray there throughout many, many hours, and pastor would be wondering, what are these people praying about? How can they have so many words? Namar nga nga sngew ba ha lade duwai tang ha ka por ba donkam ïa U Blei. Because within himself, he always thought that prayer is only the time when we come, when we are in need before God. Nga donkam juti, A Blei ym don juti. I need a pair of shoe, Lord, I don't have a shoe. Ym don kali, A Blei ym don kali. Lord, I don't have a car. Nga pyrkhat jingduwai dei tang ka application ha ka por ba nga donkam ban pat. So he thought prayer is an application when you are in need of something. Katno ngut ba long kum ma nga? How many of you are like him? Kumta ba i sngew te ba duwai em dei tang ha ka por ba donkam. Thinking that prayer is only in times of need. Ha ka por bym donkam Blei disturb ïa U Blei. When you need nothing, why disturb God? U Blei ma ïa bun kam de bapli U Blei. Balei ngan shu duwai pynwit ïa U Blei. God is busy, so why disturb him? Phi tip ha kata ka jinglong khynnah khie samla nga em nga sngew kumta. So thinking like a child at that time. Nga duwai tang ha ka por donkam. Only praying in times of need. Lada ym donkam, ym donkam jingduwai. If I need nothing, if he needs nothing, he'll not pray. Long thik kumta ki khun donkam kmie kpa tang por donkam pisa. Exactly like those children who need their parents only in times of need of money. Because that is what he had not understood then. Ainguh ba U Blei u pynim na. But thank God he saved. Bad nga tip ba bun bah Khristan ruh ki pyrkhat kajuh hi. And I'm sure there are many Christians who think the same. Ban duwai tang por ba donkam. To pray only in times of need. Ba pang duwai. Trai Jisu pynkhiah ïa nga, da la jem pat nga leh lehkai football, Jisu. When you're sick, Lord, I pray that you will heal me so that when I'm healthy, then you go and hit the ball. Nga kyrpad poi ïa kren bad pastor ban teng teng ki don ba phah duwai te ngi. Duwai lem pastor ngin jop tournament. So there are some who will come up with this prayer request saying, "Pastor, please pray that I will win this tournament." Kulmar te ong da jop une te hap rem te mano mano. So it's very confusing and troubling because if this team wins, then someone would lose. U ïoh uta ruh duwai u ong Trai jop ma nga. Now maybe on the opponent also, they must be praying, "Lord, I will win." Kulmar sa U Blei ïano ngan jubab. So now God will be in trouble. Who do I answer? Peit ba baroh artylli team ki duwai sha U Blei. See, both the team would be praying to God. U Blei un jubab ïano? Who will God answer? Kulmar da jop uwei, rem uwei. U Blei um long kumta ban pynrem uwei, pynjop uwei. For God is not like this to make someone win, he would make the other team lose. Dei kata ngi ju duwai, em ju duwai kumta ban jop. For this is not our prayer. Nga ju ong ngin ïa duwai ba phi lah ban lehkai bha. So the manner in which pastor would pray is that, "Let us pray that you will play well." Lada phi lehkai bha te jingjop kan dei beit ïa phi. Lada phi lehkai bha te. If you play well and good, you will surely win. If not, then it's not yours. Namar ha ki player ka shu don beit ka off day. Because in players, they also have the off day. Ka mut ki bit eh hynrei kim lah lehkai te ka sngi. It means they are too good, but they will not be able to play. Ngi ju duwai kumta, ju duwai re, jop kata, jop kata. Em, da duwai kumta te kulmar U Blei ruh ngi sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei ym dei ban duwai kumta. You can't pray like that. This will win, the other would lose. Ha ngi ki pastor. Nga kynmaw sa shisien shong hapoh kali ngi dang ïaleh sha Jowai nga bad Pastor Bantai. So one day it happened while Pastor, along with Pastor Bantai were on their way to Jowai. Don sa iwei i bah ba shong lang. Then another brother accompanied them. Bad nga kynmaw Pastor u phone ïa pastor ai loudspeaker. So somebody called over the phone of Pastor Bante and then he gave into loudspeaker. Ba itai ka ong, duwai lem sa pastor, ïa u ksew jong nga ki mut operation mynta ka sngi. So this lady says, "Pastor, please pray for my dog. He has to go through a surgery today." Ba itai briew shong em i peit sa ïa pastor, duwai kumno te pastor. And this brother looks at pastor and thinking, "How will pastor pray for this dog?" Duwai kumno ba u ksew un ïoh operation. Pray that this operation would go well. Phi ong suk long pastor, na long pastor phi suk. So if you think it's very easy to take up the job of a pastor, you will know if you are one. Itai briew i peit sa ïa pastor. So this brother looks at pastor. Nga la sngewrkhie namar balei pastor ñiah kali i buh hangto, itai briew shong khmat nga shong shadien. Nga peit beit itai briew. I peit ba ïa pastor. Nga tharai first time ha ka jingim jong ngi ïohsngew ba phah duwai ban operation ïa u ksew. So Pastor Mawlong, on the other hand, was giggling over the situation. Why? Because he must have thought that this brother, for him, it is the first time he ever heard of such a prayer request for a dog. Bad pastor duwai. And pastor did carry on with prayer. Ba ong Trai kane ka khun jong me hap tip ka jingduwai Trai ka ri ka jingri. Ba ka jingïap kan ym wan ha ka jingri jong ka. Duwai kumta. But the manner in which pastor would pray is that, knowing that this, praying for this lady herself, for she has taken someone to pet, and death shall not come. Phi hap duwai da kumta, ym dei ba duwai ba u ksew direct. So you're not directly praying for the dog. Itai briew da ba, pastor hap duwai mo kumta ruh. And the brother after the prayer says, "Oh, pastor, we have to pray like that, huh?" Oh, te, ong te, kumno pat te. So pastor says, "Yes, of course. Then what do you think?" Hap duwai lut. You have to pray. Teng teng lei ki phah duwai, pastor. Duwai sa kane ka samla ka la pan ïalait ïa nga. Wow. And someone calls over the phone saying, "Pastor, please pray. My girlfriend has asked for a breakup from me." Teng teng ïa ong kam don scheme hapoh Bible. So sometimes you have to say, "Oh, there is no such scheme in the Bible." Ki ong sei la ka sei ka scheme duwai sa pastor. They will say, "Please take some scheme out of pray." Ki briew phah duwai ba bun bah jingduwai. So there are various prayer requests they come with. Phin sngewrkhie beit teng teng, ong phi phin shakri Blei, dei Blei ki shakri Blei ki rkhie em. Namar phin sngewthuh ba ka pyrthei dap da ki comedy suda. And this is the reason why you see servants of God are always smiling and laughing. Why? Because all these situations are funny. Sida haduh katta katta ainguh ïa U Blei. And people are so innocent, thank God. Ki phah duwai lut kiei kiei baroh. They would send their prayer requests, be it silly things as well. Dei kata te ong, phi lah ban phah duwai em, ki wan phah duwai lut baroh, lada phim nang ban duwai te kulmar shibit. That is why when they say you can come and seek prayer, then everyone will come with their various issues. Nga kynmaw don iwei i kong mynshuwa dang don Portnet office ka don ha Nongthymmai, phi tip. I da wan phah duwai em, u rah 10 litar ka umphniang. So there was a certain lady, she would come, 10 liters of this oil. Pastor la ju duwai nga, duwai nga, sir ka duwai nga. Phi leh aïu kat ine ka umphniang? So one day pastor happened to be there. So this asked this lady, "What do you do with this oil?" Nga la shu pyrkhat, la sum beit da kane ka umphniang tharai ine i kong te. And he was thinking that maybe she takes a bath with this oil or something. Phi tip i ong ba nga ju kylan ïa u ksew kane ka jingduwai. Kane ka umphniang. And you know, this lady says, by this oil that pastor will pray, she goes and apply it on the dog. Bad i ong phi tip sha u ksew nga em la mih sha koit lut, nga tah da une u umphniang em pastor, ïoh khia ksew nga. And it so happens that when she applies the oil, the dog also is healed. Te nga ong nga treikam mo. And says, "Okay, it does work." Nga ong lada u ksew dang treikam, katno tam ïa u briew. So if it works on a dog, then how much more does it work on a man? Phi tip ito i kong shida haduh katta wan phah duwai beit te. And she's so innocent. She comes with this. Khlem leit sha veterinary doctor, wan sha ki doctor ba kynja mynsiem. Did not go to a vet, but came to the spiritual doctor. Bad kam baroh ka jia. And miracle happens. Wow. Te nga sngewthuh tang kane kawei, lada lah ban jia ki kam bah ïa ki mrad kiba U Blei u ai ba ngin ri ha ki kti ki jong ngi. But this is what we know, that God will surely save those livestock that we have under our hand. Te katno tam eh ka jingduwai jong bahok ka lah. Then how much more does the prayer of the righteous works? Amen. Amen. Phi tip hapoh ka Bible ba nga pule. In the Bible that we read. Phi da pule em, U Blei u jied tang katto katne ban long ki apostol. God only chose a few to be apostles. Tang katto katne ban long ki evangelist. Only few to be evangelists. Tang katto katne ban long ki nongïathuhlypa. Only few to be prophets. Tang katto katne ban long ki pastor. Very few to be pastors. Tang katto katne ban long ki nonghikai. Very few to be teachers. Hynrei u jied pat ïa baroh. But he chose everyone ban long nongduwai. To be someone who would pray. U jied ïa no? Ïa baroh. Everyone. Ban long aïu? Who would pray. Nongduwai. Ym pher la khyllung khynnah samla rangbah, baroh la khot ban duwai. Doesn't matter young, youth, or old, or a child, everyone would pray. Ong lang bad nga, la khot ïa nga ban duwai. Say, "I have been called to pray." La khot ban leh aïu? I have been called. Lada phi ong ngam don jingkhot, to tip naduh mynta ka sngi phi don jingkhot ban duwai. So if you're still confused about your calling, know tonight that you have been called to pray. Hynrei don ba bun pat ki pyrkhat duwai tang ha por donkam kein. But there are many who have this misconception that we pray only in times of need. Ngam ong ïa phi duwai tang ha ka por donkam. You don't pray only in times of need. Phi duwai khlem da pud. You pray without ceasing, Khlem da la man thait ka Baibl. without losing heart, it says. Bad la batai kane ka briew ka im ha kum kata ka por. And this widow lived in such a time. Kynmaw kane kaba batai shaphang kane ka briew em nga sngew beit ka long kum kane ka juk kaba mynta. So talking about this widow is exactly like this generation now. Namar ka don uta u nongbishar hangta. For there is a certain judge there. Ngan pynshai ïa phi une u nongbishar um dei U Blei. Now this judge here is not God. Kynmaw bha wat ym sngewthuh bakla ba une u nongbishar u dei U Blei. So mind you, don't have this idea that this judge here is God. Namar u dei u nongbishar u bym sheptieng ïa U Blei bym burom briew. Because here is a judge who neither fears God nor respects man. Bad kane ka briew ka donkam na une u nongbishar u bym sheptieng ïa U Blei bad bym sheptieng ïa u briew. And this widow goes on to this judge who neither fears God nor respects man. Ban leit ban ong bishar hok ïa nga. Going for justice for herself. Balei ka phah bishar hok? Why look for justice? Ha ka dkhot ba lai ka ong namar ka, ngan pule biang hangne ka por. Ka da ong to leh hok ïa nga halor uta uba ïaleh ïa nga. And here she says, "Give me justice against my adversary." Kaba mut, tharai ïoh ka don para marjan ki leh donbor halor jong ka. It means maybe she must have a neighbor who are oppressing her. Lah ban dei kaei kaei kaba ka shah beh noh na kata ka jaka ba ka ju shong, tharai ka leh ïa ka business ka shah beh noh nangta. Or what if she is into a business and she has been asked to leave that place? Wat kumta ter ter ïoh tharai ka don kano re kano ka jingshah leh bor. It could be in various form that she was being oppressed. Bad ka sngewthuh ba kan leit kam dei ka ban leit sha U Blei, ka dei ban leit namar la buh u nongbishar halor jong kata. And she knew that she need not go to God directly, but there is a judge who would give justice to her on this. Ki don ki bynta ba ka dei ban leit long ba rangbah shnong, leit sha u rangbah shnong, wat wan sha u pastor ban leh ka kam rangbah shnong. So there are things that you need to go through a headman. So don't go to the pastor, go to the headman first. Duwai lem pastor ba phin ai character certificate ïa nga, ngin ai ne, ngin da ai ngin da pdiang re. So remember, you cannot come to a pastor to say, "Pray that I may get the character certificate." That is something they will get from the village council. Namar kato ka dei ba phi ïoh na u rangbah shnong ne la kano kano kaba ki dei ka ki don ha kata ka bor ba ki lah ban ai ïa kata. For there is a certain place where you go and collect them. Namar phi donkam bad kita. For they are the people you are in need of. Ka Baibl ka kren shai beit jong u briew sha u briew, jong U Blei sha U Blei. For the Bible clearly says or states, "What is of man, give it to the man. What is of God, give it to God." U Jisu u ong jong Kaisar ai sha u Kaisar, jong U Blei sha U Blei te. What belongs to Caesar, give to Caesar, and what belongs to God, give to God. Bad mynta kane ka briew ka ïakynduh ïa kata ka jingïaleh dei da u briew, bad ba lah ban bishar dei da u briew hi. And here comes this widow who knew that justice will be found only through this man. Dei namar kata ka leit sha kane ka nongbishar. Thus she goes to the judge. Dei namar kata phi la lah ban buh jingkylli balei kam leit sha U Blei, namar kane ka kam ka jong ka dei ban bishar da ba la buh na u nongbishar nga tharai ha ka shnong ka thaw. Thus you can understand that maybe this is what the judge had already proposed for to go to him. Bad ka la leit sha une u briew. And thus she goes. Bad la batai ruh une u nongbishar u long kumno. And we also know about the nature of this judge. Une u briew u bym ju sheptieng ïa U Blei. A man who neither fears God Bad u bym ju burom briew. nor respects a man. Mano eh ban burom pat sa ïa ka riew kynthei? Who do you think that were, how would he respect a widow? Lada phi phai ha ka por jong U Jisu. Turning to the times of Jesus. Lada no no ba long riew kynthei kaba mut isynei bha ïa ka jingim ka jong ki. Now, whenever a woman becomes a widow, you feel sorry for their life. Namar balei kim don mano mano ban long ha ka liang ka jong ki. For there is none who will support them. Ka bor jong ki ka duh noh. All the power is taken away from them. Lada phi pule tang shaphang ka Jezebel hadien ka jingïap ka jong u Ahab, ka Jezebel ka duh bor noh. After the death of Ahab, even Jezebel has lost all her power. Phi ka duh noh ïa ka bor shisien ba la kylla riew kynthei kam don ei ei shuh. Once a woman becomes a widow, she is left with nothing. Kam don kyrdan, kam don nam, kam don ei ei shuh. She is left with no name, position, designation. Lah ba u lok u dei u syiem, ma ka ka dei ba la khot ïa ka ka syiem, hynrei khyllipmat ba u lok u ïap noh, ka hiar noh na ka kyrdan ka syiem. She may have been a queen because her husband was a king, but after she loses her husband, she becomes nothing, just a widow. Bad namar ba ka la duh noh ïa kata, And because she has lost her position, ka duh noh ïa ka kyrdan, ka duh noh ïa ka jingithuh ithaw ka jong ka. Lost her identity. Um don ba ïarap shuh ïa ka. Nobody helps her. Namar um don, um ïoh ei ei te na ka. Because she is not able to help anyone. Kynmaw ngi im ruh hangne ka pyrthei, naei ba ngi donkam ïa kita ngin leh bha. And remember, we live in a world where we will only do good to those who can help us in return. Dei ne ym dei ne? True. Na kiba ngi sngewthuh ba ngim ïoh ei ei, ngim treh ruh ban leh ei ei. When you know this person cannot help you in any way, you will do nothing for them. Ngi im ha kane ka pyrthei kaba arsap haduh katta katta, kaba lada ngam don jingmyntoi, leh aïu ngan leh bha. We are living in such a hypocritic world that people will do nothing without profit. Ka jingleh bha ka wan lyngba ka jingdon ka jingmyntoi ha lade. Because good deeds will only come out when you are looking for your own benefits. Shimon mynta nga donkam ei ei nga shu ong sha i Rose phi kwah dih sha. So if pastor needs anything, he will ask me, "Want to have tea?" Ne, thied te kum soh ei ei ne. Or should I buy some juice for you? Namar ba i dei i lok la sngewthuh ong batai bad ka kam nga tip hi. Now, being his wife, I know what his intentions are. Peit ba kum ki briew donkam, ïa ong dih sha seh. So see, people also, when they are in need of you, they say, "Would you have tea?" Phi, da ei ba ngi donkam em, oh, ngi leh bha kita. So whoever we need help from, we will do good to them. Bad ka Bible ka batai une u briew bym tieng Blei bad bym burom briew. And the Bible says, "The judge who fears not God, not respects man." Nga tharai u briew uba corrupt bha une. Maybe he must be a very corrupted man. U dei u briew ba bamsap, un ym leh ei ei lada um ïoh ka nong. A man who lives in bribes will not do anything without profit. Namar um sheptieng ïa U Blei. Because he doesn't fear God. Bad um burom ruh briew. He does not even respect man. Kane ka briew ka wan. This widow comes Ka da ong to bishar ïa nga. and says, "Give me justice." Namar don ba ïaleh pyrshah ïa nga te. For there is someone who is against me. Ka la leit noh. She goes away. Ka wan biang. Comes back. Ka pan biang. Give me justice. Man ka sngi nga tharai haba u shong ha kata ka jingbishar ka jong u, ïohi kane kajuh ka briew. Daily when he sits at his seat of justice, maybe she sees the same widow. Pyrkhat ma phi lada phi ïakynduh bad juh shi juh briew i wan, phi long kumno? Imagine if you see the same person who keeps on coming to you, what would you think of her or him? La thait ban plie khang te juh shi, ong um don. You get tired of this person and said, you don't even want to meet them by the door and send someone saying, "I'm not at home." So when you keep on seeing the same person over and over, you get tired. Baroh ngi long kumta. Very natural. I juh shi juh i wan, shimon wan phah duwai, i juh shi juh briew man ka sngi, atip lut ka man. He, la biang, la thait, ong pastor dang bun kam. Duwai, duwai, duwai noh phi. So what if they keep on coming for the same prayer request, and then even the pastor may get tired and said, "Oh, tell her I'm not there." Mano bym thait? Who would not get tired? Ba wan juh shi juh i briew. Because the same person keeps over and over. Hynrei ka batai hangne shaphang kane ka jingla kloi jong kane ka briew ba kham da man thait. But here we see the persistence of this widow who was never tired of coming. Ka leit shi leit. Keeps on going to the judge. Nga kynmaw kawei ka jingjia bad nga. There was a certain incident who happened with pastor. Nga kynmaw jingshisha ki ïakut ban ïalam kai ïa i khun jong nga da i Kong Sunita sha. So one day it was Kong Sunita who had decided to take our children out. Oh, ki la ïa plan ïa ki khun ban ïalam kai. So they have made a plan to take our children out. Oh, nga la kmen, nga ïalam, ïalam. So pastor was very happy and said, "Okay, please take them." Haba kut hap ïalam ma nga. But in the end, he was the one who had to take them all. I Kong Sunita ïakut golf link. So Kong Sunita had a plan to take them to golf link. Nga la ïalam ïa ki sha golf link. So pastor took them to golf link. Ym kwah re, nga kwah leit shawei, ki ong. These children say, "We don't want to be here, we want to go somewhere else." Nga ong nga khlem ïakut rally, nga ka kut ka kmie me ïa me ban ïalam. So pastor says, "I'm not the one who had planned this. Your mother had planned." Nga ïalam ïa ki sha dam site. So he took them to dam site. La pyrshong lieng hangto. Then they went boating. Oh, ki la ïasubang kata shiphang. They were happy for a while. Sa shiphang ki ong ngi kwah leit swimming. Soon they come and said, "We want to go swimming." Ong nga, me seh, me mhun me ta kane na golf link, pyrpang sha dam na dam ta leit swimming. So he says, "You're not happy that from golf link I took you here, boating, and now from boating also you want to go for swimming." Ong la biang da wan ka kmie me sa phah. And then he says, "Okay, when your mom comes, she will take you." Phi da nga kynmaw sa u Isaac, em, nga kwah leit swimming. And then Isaac says, "No, I want to go swimming now." Phi da u ong sa, u ong sa leit swimming. So he kept on saying the same thing, same thing again and again. Ka khun jong nga ruh, leit swimming, leit swimming. Then our daughter also joins with him, swimming, swimming. Phi da nga la sngewkhlaiñ haduh katta katta, nga chol. Namar hato ka por ki ju leit pynbaptis sha Bhoirymbong. And at that time really troubled his ears. At that time he used to go. La janmiet 5 baje, kine ki ong leit swimming. It was already nearly 5 in the evening and they kept on saying swimming. Nga kato ka por la khluit shisha, i Kong Sunita ong kine balei ïakut. Ba kut kine ban ïalam kai, phah ïalam man ïa nga. So then he got really angry at that time. So he was not the one who had planned for this. Phi tip ka jingkhluit la kiew khlieh. So his temper went up. Hynrei ym ju dei ban pyni ïa ki khun. But you should not show your temper to the children. Ha mynsiem ong ngan leit pynsum beit ha kato ka wah ba ju leit pynbaptis. So in his heart, he was thinking, "I will take them to that lake where we go for baptism." So he drove the car and went there. Haba poi pat shatu sha Umeit ka don kawei ka jaka shatu, jaka jngi, nga sngewkynmaw don ba itu khnai nga. Nga chol me leit peit hangtei, da plie hangtei ka biang, dang plie te me hato ka wah. Me siang ngan pynjngi beit to ka wah. So, however, when we went past through this way, then he remembers that there's a certain pool over there. So he says, "If the pool is open, we will go there. Otherwise, you'll go in that lake." Bad phi tip, ban leit em ka plie. But thank God, the swimming pool was open. Ym tang kata, ym don briew. And not just that, not just open, but no one was there. Hap da ong, Isaac, khublei shibun me, kum kane me nga ruh nga long ban jngi. And then he had to, in return, thank Isaac, saying that because you had wanted, I brought you here, even I can jump in now. Namar ngi pastor ym ju long ban jngi por mynsngi. Because, you know, for pastor, they do never have this chance to go into a pool during the day. What if they drown in the pool? Ngi ïoh jngi lang da miet, u sobang kata. But towards evening, he had a good swim there. Phi tip balei ka jia shisien, phi tip ngi leit jngi nga, Pastor Bantei, ngi leit lang na ïing na. So once, we all went as a family, we went to a pool. Ngi bym nang jngi suda, bad ba heh poh suda. So all these who did not know how to swim and yet with all their big belly. Ma la bang namar ha swimming pool te ym phong re kumne em, dei ne? Now, of course, you will not jump into a pool wearing all your suits. Phong kumne li swimming pool. You will not get into a pool like this. Phi tip ngi jngi te sobang hata ka um lehkai, ngi te sobang lehkai. Long khynnah rit shu jump beit um. So while they were having fun in that pool, Don pat ki kong ki peit na ti na jrong ki ring kumne ïa ki. Then some women from over the wall, they were taking their picture. Ki pastor ki dang ïasem. They even recorded them in their phone and said, "Oh, look at this scene, pastor swimming." Da dei U Trai u shah tang shipor ban ïai long pastor, ka la actor, phi tip nga la ka la actor. So had God allowed not to be a pastor for just few minutes. Hap shong hapoh um, oh, kong, ïaroh U Trai, to, to, kong, okay, ngi la ïa jngi. They had to dip themselves into the water, into the pool, and said, just wave at them, said, "Please, please, we are having a time with the family." Kim nang ban upload YouTube te la lehrain. Thank God that was not the time that they had learned how to post as a status or upload in the YouTube, otherwise it would have been such a shameful thing. Nga ong ïa phi, kim sngewthuh te ba ka dei ka family time ruh. So they do not even understand that it was a family time for them. Ki pastor ki phah da nong swimming pool ruh long pastor, tang long khynnah ruh tang ngi hapoh swimming pool. So because it was a fun time to have to be in the pool, jump in like children. Tang ngi da leit khawai ruh em, tang ngi hap pyrkhat shuwa, te leit khawai ne leit duwai ne. Sometimes even when they go to some of these parties that they are invited to, these feasts, they have to think, are they there to go and enjoy the food or to go and pray? Tang dang bam jam ne pastor duwai lem seh ïa nga. Ah, ah, ta, ta. Man bam jam kumno pat. Hap ong ba tet lap tet percent ba heh mane ta ka bam ka biang bam ba. Hap duwai noh. So sometimes these people will come while the pastor are sitting on the table and eating there, and then they will say, "Please, pastor, can you pray?" Ka don ka jaka ban phah duwai, bad ka don ka jaka shu khublei ïa u pastor. There is a place where you can come to the pastor and ask them to pray for you, and there is a place where you just come and greet them. Wat ju kwah shortcut ha ki jaka khawai. Don't want a shortcut in a feasting house. Lada phi kwah kren ïa u pastor, ka plie ha ka sngi Ba Ar bad sngi Saitjaiñ wan. If you want to speak to pastor, you can come on Tuesdays and Saturdays. Ne phi kynduh ha ki jingïaseng kren. Or you meet them during the service. Haba khawai te shong ba ïaroh Trai pastor bam bha. But while they are enjoying their meal, just come and shake their hands, greet them, and said, "Enjoy your food." Kumba khot ïa phi ban bam, la khot ïa pastor ruh ban bam. Just as you are invited there to come and eat, so also are the pastors invited to eat. Ïoh i pastor in ong, em, ai jingainguh pat phi leh no ha jaka khawai. Because what if the pastor said, "Oh, let us come now offer in the offering bag," what would you do? So you should have that common sense. Ka plie ka jingïaseng, ka plie ka jaka shakri, dei ka jaka duwai. The church is open. The ministry is open. A prayer time is there, so you should know the time and the place. Hynrei ki don ki briew ba plie kim sngewthuh re kata. But there are people who do not understand this. Bad ki, ym dei ki briew ba wan jingïaseng hangne, ki bym wan jingïaseng hangne bun bym sngewthuh. And they are not people who come for service out here, but those who do not come here. Dei kata teng teng ki phone ïa pastor, 4 baje, balei pastor ym rah phone? That is why 4 in the morning they will call up and said, "Why is pastor not answering my call?" Ki kwah ba pastor kin thiah tang shi kynta. They want pastor to sleep only for an hour. Ngi thiah tang shi kynta, shi snem la don bad u Jisu, suk ha kti u Jisu. If they sleep only for an hour, they will soon be in the arms of Jesus. Ngi shisien ka jia kumta. Once it did happen. Itai ba em shait phone ba ïa Pastor Bantai. A certain brother who would call Pastor Bantai. Kano kano ka por ki phone. He would call any time of the day or night. Bad ka jia ha kata ka sngi. ba ka tayar jong Pastor Bantai ar tylli syndon ka pait hapoh Umsning. And it so happened that on one occasion, one night while I was driving through, so there were two tires of his car that had, there was a damage in it. Phi tip, i phone ïa uta. Now, pastor would call that certain person. Um rah re katno re katno. And he did not respond. I phone ïa nga, nga dang don sha Khatarmer, Mylliem Khatarmer. Now, when pastor had called over Pastor Molong, he was at Khatarmer. Khatarmer nga la poi ma u khlem rah phone. From Khatarmer, pastor had already reached Umsning, but he did not respond. Namar i don tang kawei ka spare tyre, i donkam soh kawei, ma uta u sah shata, lah te ban pynïoh. Hynrei u khlem rah phone. Now, because pastor had already had those two flat tires, so he could not help with just one spare tire, so he needed another one, but he did not respond the call. Next time phone biang ïa pastor ta. So next time, this fellow calls pastor again. Ong i pastor nga la ïohthiah te phi. And he says, "Oh, pastor, I had fallen asleep." Tang 9 baje u la ïohthiah phi. It was only 9 o'clock at night. Pastor sa ong balei nga te baroh shi miet ruh peit miet mo phi phone biang any time. And pastor at that time, he got to say to him, "You thought that I was awake throughout the night, that he keeps on calling." But some people do not understand that. Phi kane ka briew ka leit bun sien kaba mut ka sngewthuh ïa ka por bapli jong ka jingbishar. So many times, just as this woman also, this widow went to this judge, Ka leit shi ïa leit. Kept on going to him. Une u dei u briew ba sniew. A wicked man, we can say. Um dei u briew babha. Not a good man. Namar u la ïohi palat ïa ka pat em. But because he had seen this widow. Ba long u Isaac te, leit swimming, shi leit swimming. Just as Isaac had done, swimming, swimming. Haduh ba poi swimming. Till the point that they did go swimming. Ïoh swimming lang. And pastor also enjoyed swimming. Phi tip nga sngewthuh kane ka briew ka leit shi leit ïa. Leh hok, shi leh hok, leh hok, shi hok, la kyllut ka Bible ka ong, peit da pule ka dkhot kaba saw ong kumne. Te kham slem um mon, hynrei hadien kata u la ong lada la ngam sheptieng ruh ïa U Blei, bad la ngam burom ïa u briew, hynrei pynban naba kane ka riew kynthei ka pynsngew satia ïa nga, ngan bishar hok ïa ka, ïoh haba ka wan khlem da pud, kan pynsngew kyllut ïa nga. And here we learn about the judge who had been kept quiet for a while, but knowing that this woman will keep on bothering him, what did he do? He gave her justice. Namar ka ong u ong kan pynkyllut ïa ka, ai la ka ai noh kaei ba kwah, ai la ka jap shuh. And then he says, "Because she keeps on bothering me, I will give her what she wants." Ai la ka ai beit. Give her. Phi tip, kane ka dei ka nuksa ba U Jisu ai. Now, this is an example, a parable that Jesus gives. Ai ka briew kaba leit khlem da sngew ïa ïa lade, ka leit beit haduh da ïoh ka hok. Where this woman, widow did not care, whatever happened, what doesn't matter, she kept on persisting to this judge until she received justice. Haduh ba u la sngew satia, u la sngew kyllut. To such a time that he didn't want to be troubled by her anymore. Nga ju hikai ïa kane. So pastor teach about this. Duwai haduh ba u Soitan un kyllut ïa ka jingduwai jong phi. Pray to such an extent that Satan himself will go deaf. Ba u shu ïa phi un ong, oh, leit noh. That when he looks at you, sees you, he would cover his ears and say, "Oh, I have to go." Une u nongbishar, une u Soitan hangne nga lah ban ong ïa phi, nga ong nga kyllut. And here we can say this judge, just as the devil himself would say, "Oh, I'm too bothered by her." Da duwai ma phi Soitan kyllut ne em kyllut? So when you pray, does he go deaf? Ha? Kyllut ne em kyllut? Does Satan go deaf? Ne u sngap ha ong. Or does he listen to you and said, "Oh, this is how you pray, huh? It's nice the way you pray." Hangne ka ong ba kane ka briew ka la pynkyllut. So here it says this widow had really bothered him. Bad hangta U Jisu u ong. And so Jesus says, lada une u nongbishar uba bymhok u dang leh hok te. If this judge who did not fear God nor respect man would show justice, how much more ba U Blei, God, ka Bible ka ong un bishar hok ïa kita kiba la jied jong u. Will give justice to those who are his elect. Ïano shuwa ba nyngkong ïa kiba la jied? Who first his elect? Ïa kiba la jied, kiba lynñiar kyrpad. Who cry to him. Kynmaw hapoh ka Bible, nga hikai kane hapoh Bible school. So pastor teach this in Bible school. Ka kyntien khot. The word to call out. Ïam. Cry out. Lynñiar. To be in torment. Ud. To moan. Khñium. Or groan. Wad. To be compelled. Tied. To knock. Kine baroh ka jingmut jong ka dei jingduwai. These are all prayer. Ka dei ka jingmut jingduwai. This is the form of prayer. Te kata u ong pan, ba kaei? That is why it says, ask, seek, and knock, which means prayer. Kita baroh ha Testament Barim ne ki ktien duwai beit kita. So all these words refers to prayer in the Old Testament. Bad hangne ka ong U Trai u ong katno tam eh lada kiba la jied jong u. And here it says, how much more to those who are his elect, Kiba duwai who pray mynsngi, day, mynmiet, night. Bad u ong hangne, bad u ong hangne, bad shah slem na ka bynta jong ki. Will he delay over them? Hato U Blei haba u ïohsngew ïa ka jingïam, ka jinglynñiar ka jong nga bad jong phi, mynsngi bad mynmiet? Does God who hears our cry day and night Un shu shah slem mo? delay long over? Dei namar kata u ong dkhot kaba 8. That is why in verse 8 he says, U ong un bishar quickly, kumne, kumne. He says, justice to them speedily. Phi tip haba ngi duwai When we pray ha U Trai to the Lord, mynsngi bad mynmiet, day and night, Trai u ong jubab na mynta. God says, I will answer now. Amen. Amen. Ym dei lashai, u ong mynta. Not tomorrow, today. U ong mynta ngan bishar noh. He says, today I will Mynta ngan leh bha noh. respond. Today I will show them Hynrei ngi hap ban tip ïa kata. But we have to know this. Nangno bad hangno ngi dei ban leit. Where and to whom? Kynmaw kane ka briew ka sngewthuh kane ka jingleh ka jong ka ym dei ban leit sha U Blei, dei ban leit une u nongbishar bym hok ba un leh hok. This widow knew that she need not go to God, but go to this judge to find justice. Kynmaw phi dei ban tip nangno phi dei ban leit hangno. Remember how, where, to whom. Rah sha U Blei kaba dei ka jong U Blei. Carry to God what belongs to God. Kaba u briew um lah, U Blei u lah ban leh. What man cannot, God will do. Phi kane ka briew nga sngewtynnat ban ong kumne. This widow, it's lovely to hear, Ka pynkylla ïa ka jingkhuslai ka jong ka turning her worries sha ka jingduwai. into prayer. Ka kylla long ka nongïaleh thma. And she becomes a warrior. Kynmaw beit, lada phi pynkylla ïa ka jingduwai ka jong, ïa ka jingkhuslai ka jong phi. Remember, when you turn your worries, Haba phi pynkylla ïa ka jingkhuslai ha ka jingduwai, your worries into your prayer, phi kylla ki nongïaleh thma. you become a warrior. Hynrei lada But phim pynkylla ïa ka jingkhuslai ka jong phi if you do not turn your worries sha ka jingduwai, into prayer, phi kylla long ba shah rem. you will become losers. Ka jingjied ka dei ha nga bad phi. That is your choice. Ngi pynkylla ïa u. Who do we turn to? Ym don uwei ruh u briew ba shong ha kane ka jaka bad ba peit. There is not one who are seated here in this place or watching. Bad ym don uwei ruh u briew ha ka pyrthei bym don jingkhuslai. Or in this entire world who do not have worries. Lada nga ong katno ngut ba don jingkhuslai, katno ngut don jingkhuslai, rak TV. If I ask you how many of you have worries? Wat kine ki khynnah ki bym rah ki don jingkhuslai exam la jong te pass ne fail la. Even little children have their own worries. What about my exams? Ki khuslai lut baroh. Everybody worries. Baroh don jingkhuslai. Everybody does go. Dei namar kata ka mih kine ki kyntien anxiety bad depression. That is why this word comes up like anxiety, depression. Namar jingkhuslai. Because of worries. Bad lada ïa ka jingkhuslai phim pynkylla sha ka jingduwai. And unless you turn your worries into prayer, ka wan ka depression noh mo. Thus comes depression. Ka shong ha phi. It's up to you. Phi leh kumno ïa ka jingkhuslai? What do you do with your worries? Kane ka briew ka wan kita ka jingïaleh. This widow came with this battle. Ka da leit miet bad sngi. Day in and day night. Kam ailad. She did not allow. Ka leit beit, ka ong bishar hok ïa nga. She went to him and said, "Give me justice." You need not even go to God to say, "Give me justice," because you are already his elect. Ïa kiba la jied. And it's lovely here, Jesus says, his elect. Haba ki lynñiar mynsngi bad mynmiet. Who cry out to him day and night. Hato U Blei un ym jubab wad wad ïa ki? Will God delay long over them? Hynrei pynkynmaw pat. But he reminds Namar u kren shaphang ki sngi khatduh te. about the end times. Hynrei da wan u Khun u briew, da wan ma u. When the Son of Man comes, meaning when he comes, Un shem ne em ïa ka jingngeit? Will he find faith? Namar dei tang kiba ngeit ki duwai. Because it is only the faithful who pray. Ong lang bad nga, dei tang kiba ngeit ki duwai. Only the believers who pray. Tang mano ba duwai? Only Tang kiba ngeit. Ki bym ngeit ki duwai da. Believers. Those who do not believe, who are not people of faith, do not pray. Ki bym ngeit ki shu kwah ban pynsngewbha ïa U Blei. They only want to please God. Kim don pat ka jingngeit, dei kata kaei kaei ba ki leh kam pynsngewbha ïa U Blei. But they have no faith. That is why no matter what they do, it doesn't please the Lord. Hynrei ki bangeit ki don ïa ka jingngeit. But when a believer has his faith, Bad kata ka jingngeit ka pynlong ïa ki ba kin wan ha khmat jong U Blei. And by faith they come to God. Ba U Blei u don. That he is, they say. Bad ba un ai nongkeiñ. And he will reward. Dei tang mano? Ki bangeit. Only those who are believers. Bad Soitan u ïaleh ïa kaei? And who does Satan come to attack? U ïaleh ïano, ïa bangeit, ïa bymngeit? Who? The believers or unbelievers? Namar bym ngeit la dei lypa mraw jong ki. Believers, because unbeliever is already his slave. Ïa u nongdih kiad um donkam ban pynshoi shaphang ka kiad. Because a drunkard, you need not tempt him with drinks. Hynrei donkam ban pynshoi ïa nga bad ïa phi kein ban dih kiad. But he would come and tempt the one who do not drink. Bad u Soitan u pynshoi ban ai duwai de ïa ki nongduwai. So will Satan come to tempt those who do not, not the ones who do not pray, but the one who prays. Ïa ngi kiba duwai, sa duwai kham shibit. Saying, tempting and saying, "You can pray later." Bad bun sien ka jingduwai jong ngi ka tlot bha. And many times our prayer are very weak. Kynmaw ba ngan ong nga rah kti ha kane ka jaka ba bun na phi phin rah kti ba nga tlot shisha pastor ban duwai. I know if I ask you to raise your hand, you'll say, "Yes, surely, Pastor, I'm very weak in prayer." Phi tip don hangne ba duwai tang 1 minit, don ba duwai 5 minit, don ba duwai 10 minit, don ba duwai kynta. Someone will say, "I pray only for a minute," some are 10, some an hour. Lada nga kum u pastor nga kwah ban tip ïa ka jinglong mynsiem jong phi. If as a pastor he wants to know your spiritual life, nga donkam ban tip tang katno minit phi duwai. He only have to know how many minutes do you pray. Namar hangta nga lah ban sngewthuh ba kumno ka jinglong mynsiem. Because that is where he come to understand how is his spiritual life. Ngam kren ïa ka jingduwai lang ha ïing. Not talking about the family prayer. Ha Bible school nga ong ba baroh ngi duwai saw sien shi sngi. We all pray four times a day. Sha step, ja sngi, sha janmiet, ja miet ngi ïa duwai. During, before our breakfast, before lunch, before supper and dinner. Ki don la ka jong ruh, ki don ba dep thiah arsien sa kynmaw ba khlem duwai. And there are some who have already eaten twice, but then they will remember, "Oh, I have not prayed." Hynrei kin duwai beit saw sien shi sngi. But surely for four times a day they will pray. Ngam kren ka jingduwai bym jia. It's not about these prayer. Ngam kren kito ki jingduwai ba phi khot lang ïa ki khun ba phi duwai. Not about the prayer that you have in the family time. Nga kren ïa ka jingduwai shimet jong phi. But talking about your personal time in prayer. Katno minit phi ai sha U Blei? How many minutes do you give to God? Katno minit phi ai? How many minutes? Bad ba bun na ngi phi long kum ma nga mynshuwa, phi pyrkhat ka jingduwai dei tang ka jingpan na U Blei ba donkam ïa. And many among you are like Pastor, as he was initially in those days, that he thought prayer was only in times of need. Hynrei ynda ba nga la sngewthuh ba ka jingduwai ka dei ka jingïaroh ïa U Blei. But when he comes to understand and realize that prayer is a praise to God, that is why now we praise God. Ka ai praise and worship jrong bha. That is why if you wonder why praise and worship is very long here at Potimet, kynmaw ba ka praise and worship ngim ai na bynta ki briew, ngi ai sha U Blei. Remember, praise and worship is not to men, but to God. Ngi adore ïa U Blei, ngi pynkhraw bad ngi ïaroh ïa u kein. This is a way of adoring our God, glorifying Him. Dei kata ha ka praise and worship ngi ong, ym dei ka por ba nga pan Trai Jisu pynkhiah ïa nga, nga ong Trai Jisu shim lut na nga. That is why in this praise and worship time, it's not here where we ask from God, but we give to Him. Dei kata ngi pyni ka skill lyngba ba shad, ba rwai, ba rah ki kti, ba dem ki khohsiew, baroh ban ong Trai, dei hok tang ma me ban ïoh ïa kane ka jingïaroh na nga. That is why we offer every part of our being unto God. Balei aïu? Ka Salm ka la batai lypa ïa ka jingmut namar U Blei u shong ha ka jingïaroh jong ki paidlang jong u. Why? Because Psalm tells us it is God who dwells amidst the praise and worship. Namar lada ngam nang ban ïaroh, U Blei un ym shong de. Because if I do not know how to praise Him, He will not dwell amidst us. Dei namar kata phi khapnap jingïaroh, U Blei u ong ngam wan hi ruh. That is why if you are stingy or a miser in giving, He will not come. Namar lada U Blei u wan, ka mut ka Salm la thoh bakla. And if He do not come, it means the psalm is wrong. U David u sngewthuh bha ïa kata, dei kata para rah ïa ka synduk jutang, u pynïeng ïa ka jingïaroh bad ïa ka jingmane. David knew about it very well. That is why when he brought the Ark of the Covenant, they were rejoicing. U Jehoshaphat u sngewthuh ïa kata, u pynïeng ïa kata. U Hezekiah u sngewthuh. Phin da peit kein ha ka Testament Barim, ha ki Chronicle, u Solomon u pynïeng kein ïa kata. In Chronicles as well, Solomon also lifted it up in rejoicing. Namar balei? Ka jingïaroh dei ban don. This is where praise is in need of. U Elisha u sngewthuh ba ong, lada nga kwah ka jingïathuhlypa, ka donkam sha ka jingïaroh, u ong khot ïa u nongtem. Elisha also knew about this, saying that before prophecy, before this vision that would be seen, he needs to praise God. Kynmaw beit haba nga ong ka jingduwai shimet jong phi, wat ym duwai pan, duwai ïaroh shuwa ïa U Blei. That is why don't come seeking anything from God, but offer your praises to Him. Dei namar kata kum ki bangeit ngi hap lah Baibl. That is why as believers we should know the word of God. Namar ngin ïaroh kumno da ka ktien la jong, ngi hap ban ïaroh da ka ktien jong u. Bad kata dei napoh Baibl. How can we praise Him by our words, but we have to praise Him by the word of God Himself? Ngi ïaroh bad phi tip, ki scientist ki lah ba kam don kaei kaei ha kane ka pyrthei bym don jingsawa. And scientists also have come up with this, that there is nothing in the world that does not make a sound. Ha kane ka universe baroh phi da leit em, wat ka sngi phi da poi ka don la ka jong ka jingsawa. In this entire universe, every element has its own sound. Balei ka don ka jingsawa? Why even the sound, what a sound? Namar U Blei u shong ha ka jingïaroh. Because God dwells amidst praises. Amen. Bad ha ka jingïaroh ngin nang ban ainguh, okay. And in praise we learn to give Him thanks. Hangta sa pyntip jingdonkam jong phi, phi la ïoh. There you come to tell Him your needs, you already received. Bad pan katkum ka ktien jong U Blei, wat pan ka jingkwah brai lade. And to ask according to the word of God, not according to your flesh. Ka Baibl ka batai, phi pan te phim ïoh namar phi pan tang ban pynlut brai ïa lade. For the Bible says you ask and do not receive it. Why? Because You're asking it for your own self. Ki nongduwai ba shisha kim nang ban pan, ki nongduwai shisha ki nang tang ban ai ki jingïaroh sha U Blei. You know, the true prayer warriors, they do not know how to ask for themselves, but they pray in gratitude to Him. Namar balei ka jingduwai kam pyni ba ngi don jingngeit ne em. For this is encouragement for you to show if we have power or not in prayer. Amen. Amen. Ka jingduwai ka pyni ïa ka jingngeit. For prayer shows your faith. Namar uta uba duwai u ngeit ba U Blei u don bad uba ai nong ne. For he who believes knows that God is and gives reward. Amen. Amen. Dei namar kata ka niam ka leh kumno ban pyngeit ïa ki briew ka shna da ki dur ki dar kiei kiei ka pynïeng em ba ki briew ki ïohi ïa kato ki sdang ban ngeit. That is why religion, what do they come up with all these idols and pictures so that they will look at this picture and believe he is. Hynrei kiba ngeit shisha kim donkam ïa kata. But true believers do not need them. Namar ka jingngeit ka dei kaei kaba khlem ïohi. Because faith is something you do not see. Hynrei ba tip pat ka long kaba thikna. But you know that it is for sure. Amen. Amen. Dei kata da kylli na ngi pastor phi wan marwei. That is why when you ask pastor, "Did you come alone?" Ngi shu peit, pastor ban tei khamtam shu peit khyndiat balei wan marwei sa. And pastor would look at you with side eye and say, "Do you think I'm alone? Phim i kine ki angel ki don lang kane. Don't you see these angels with me? Phim i Jisu don lang. Don't you see Jesus with me? Kumno phi ong don marwei? How do you say I'm alone?" Phi pat phi peit ngam ïohi. But you will look around and say, "Oh, I don't see." Hynrei kiba ngeit ki tip ki don lut. But believers know that they are around. Amen. Amen. Phi tip shisien ba phi la tip kata ka bang ban duwai. Once you know this, you will love to pray. Ngan shim khyndiat na Bible school sha ba ngan pynkut. So something from the Bible school. Nga ong U Blei ha ka por ba nyngkong u khlem design ïa u briew ban duwai. Pastor teach this in the beginning, men were not created or designed ban duwai. To pray. Dei kata ka eh ba ngi ban duwai. That is why it is very tough for one to pray. Namar U Blei u khlem hikai ngi, u khlem design ïa ngi ban duwai. For we were not designed to pray. Namar u dei u Kpa, ngi dei khun. For he is the Father, we are his children. Dei kata u Adam uba u khun U Blei, Gospel Lukas ka ong. That is why in Luke it says, "Adam, the son of God." Ha ka dkhot ba 38 ka ong. In verse 38. Te u kpa bad u khun sa duwai, khun, khun jong nga man re. Ko pa, nga thoh kane ka application sha phi. Thoh kumta. Namar ka jingduwai ha kawei ka jingma dei application da. Because prayer, in another word, it is a form of an application. So you don't come with an application. Khun i wan beit kren beit ïa nga. I sngewbang ban shongkai bad nga. So you only love to come sit next to the father or children. Mynta lei ba ki ïoh sha la kane ka jaka ki wan pynwit bha. And now they have their holidays. Pastor have to kick them out of the room. Because wherever he is, they will follow. Because they are his children. Ki tip namar papa, shipang pan chips ruh ïoh, shipang pan ïa ruh ïoh, shong lang. For they know that if they are next to papa, whatever they ask for, he will give them. Oh, ka wit bha. So sometimes it's really disturbing. Khun la jong te, ai beit. But for him, what shall he do? For they are his children, he will surely give them. Phi, ka Bible ka ong ba u Adam u khun U Blei. The Bible says Adam, the son of God. Nga ngeit ba u Adam te u leit beit sha U Blei, bad U Blei wan beit sha u Adam. I'm sure Adam would go to God, God comes to Adam. Ym donkam ban duwai. Need not pray. Hynrei ka jingduwai ka wan. But prayer came. Ha ka por. In the time ba u Adam la leh pop. When Adam had sinned. Namar ka pop ka kah noh. Because it was sin that separated. Isaïah 59 dkhot ba 2 ka ong ka pop ka kah noh. Isaiah 59 says it is sin that had separated. Ka pyndykut noh ka jingïadei. Separates the relation. Dei namar kata ha ka lynnong kaba saw. That is why in chapter 4, Genesis. Genesis. U Seth u sdang ban wad ïa U Blei. Seth looked for God. Ka jingduwai kaba nyngkong duh. The first prayer. Namar u sngewthuh. For he knew. Mynta nga hap leit sha U Blei da ka jingduwai. I have to come to God in prayer. Kynmaw U Blei u khlem thaw ïa ngi ban duwai. God did not create us to pray. Hynrei ka don ka jingïadei shuwa nyngkong. But first we had this relationship with him. Dei kata ba ki synran ki kylli ïa u Jisu hikai ïa ngi ban duwai. That is why his disciples asked Jesus to teach them to pray. Namar ki Jiw ïa U Blei pat ju khot Kpa. Because the Jew did never call God as Father. No other religion they would call the God Father. U Jisu hikai u ong. But Jesus taught. Shuwa ban duwai don jingïadei shuwa. Before prayer, have this relation. Men ong ko Pa jong ngi ba ha bneng. Saying, "Our Father in heaven." U ïoh, u Kpa ba na Our Father in heaven. Ka mut ïoh don jingïadei. It means you have this relationship. Lah ba phim don shuh Kpa kynja doh. You may not have your earthly father. Phi don u Kpa ba ha bneng. But you have your heavenly Father. Shisien ba phi don papa. Once you have your papa, sngewbang ne ma lei kren bad papa. Would you not love to speak to him? Papa. Papa. Sngewbang ne. You love? Eh? Kata te ka dei. Bad phi tip. Shisien phi dei khun papa ruh. And if you are your papa's child, phi tip, eh bha ban dei khun pastor ruh. It's very tough to be pastor's child. Nga la ngoi khun jong nga da leh bakla sha kano beit. Ni kat khun pastor leh ne. And whenever if our children are doing something wrong, they say, "Oh, a pastor's child also doing like this." They will not say, "Oh, you're Rose daughter. You're doing this." Dei kata ka Bible ka ong, ko Pa jong ngi ba ha bneng long bakhuid kaei. Kum ki bangeit lada ngi leh sniew shah kynnoh U Blei. That is why remember, as believers, if we do anything wrong, it is our Heavenly Father who gets the blame. Shah kynnoh u Jisu. Jesus is blamed. Dei kata lada phi pyndon burom ïa u Jisu. That is why if you honor Jesus, U Blei un pyndon nam ïa phi. God will make you famous. Amen. Amen. Ba ka sngewtynnat bha kato ka jingduwai. And you love to say this prayer. Kong ai jingbam jong ngi kaba. Give us our daily bread. Mut kat dang im ha kane ka pyrthei, u khaw un ym lut na ka shang ka jong phi. It means as long as you are alive in this earth, you will not be out of bread. Amen. Amen. Ha Covid ruh dap ka bam. Even the times of COVID, you had your sack full of grains. Ngam tip ïa wan Covid biang sa 5 snem ruh khang, ka bam te un dap beit ka dang don. Even if there is another 5 years of COVID, namar ka bam still you will have your bread. Papa jong ngi. Because who brings that bread? It is our Papa. Amen. Amen. Lada phim don papa hangta kan duwai kulmar. You would be troubled to pray if you don't have your papa. Dei namar kata phi ong pastor ngam lah duwai. Ïoh phim ïa don jingïadei ne bad papa. That is why if you say, "Pastor, I don't know how to pray," maybe you don't have a relationship with your papa. Ong phi no pana em jynjar ban pan jingpan. See, you cannot ask and be very quick to your stepfather. Phi tip lada u pana u bha katba bha ruh em, ki khun kin ïeit beit u kpa trai. No matter how good your stepfather is, but the child will surely love their father. U kpa pana u leh bha katno katno, u kpa trai u dih u bam buaid tang lang haba kut. Ni nga kynmaw papa la jong phi. No matter how good your stepfather would be, taking care of you, bringing you up, but no matter how bad your father would be, children will still look for their father. Wat juat pana phi te phi ong u bha bha, ki khun ki ong u pana te u pana hi. That is why Pastor always tell these ladies who don't have their husband anymore with them, saying, "Don't look for a stepfather for your children, because your children will never accept them." Namar kin kynmaw papa jong. They will always remember their own papa. Dei namar kata ki bangeit ki tip soitan dei u dei u pana, kim ju pan ei ei na u. That is why believers know that Satan is a stepfather. They will not ask anything from them. Lada u offer u ong ngan ai lut ïa me kane te me ki ong tad ka pana. So even if he comes and offers you everything, the believer said, "You stepfather." Hynrei ngi don da papa bad. Because we have our papa. Papa trai. Our own father. Ai nguh ïa U Blei namar Blei. U Jisu ong ko Pa kaba wan na ka ktien Hebrew ba ong Abba ko Pa. That is why this word that comes from the Hebrew saying Abba. Abba ka mut ïa u tyllong ka jingsdang, source. For Abba refers to the source. Haba ngi don ïa u source te balei ngin leit sha ki So if we have our source, then why would we go looking for other sources? Dei kata ki bangeit phi don papa. That is why as believers, you have your papa. Phi tip papa shi ap phi lano phi wan kren phi kein. Phi pynam. You know, your papa is waiting. When will you come and talk to him? Nga peit kata ka film War Room nga sbang la. There's this War Room. You love to watch this. Ka leit ban duwai ha kata ka buh jaiñ, ka leit ban duwai. So there's this certain lady who goes to pray in her closet. Nga ban phi ki don jaka duwai ne ma ïa la phim don jaka duwai, leit duwai pynkhana, ki don ba shu ong, "Pastor, nga u lok nga ba buaid nga duwai pynkhana, nga i pat u lok pyngngad ha ïing." So there was someone who said, "You know, Pastor, I went to the washroom over there and I pray for my drunk husband, and yet he gets that deliverance." So even if you have no room, no place to go and pray, you can go to your washroom, bathroom, your toilet. Do not give any excuses. Pray. Duwai. Wat ym ong, pray. Pastor nga shu duwai bad ki khun. Kitu ki dei jingduwai lang. Duwai marmet. Don't say, "Oh, I pray with my children." That is a family time that we come to pray. But pray. Kynmaw ka jinglong khun la jong. Let it be personal. Phi bun shi para bha. Kumno phi leit khroh pat ïa papa. Papa. So remember, you have many of your other siblings, but how do you go and ask from your papa? Nga donkam juti te papa, marwei te phi leit. You go alone. Phi te haba leit marwei ngat beit papa, papa, okay, okay, okay. And you know, when you go alone, your father will definitely fall into it. Ka jingduwai lang. Hynrei ka khamtam jingdonkam ruh ka jingduwai marmet. Yes, you have to come together in prayer, but also a personal time is very important. Amen. Lada kane ka briew nongbishar bymhok dang ai, ngi lei phi leit beit sha u nongbishar bahok, Trai katno un ai. If this unrighteous judge can give justice to this widow, how much more our righteous judge will judge us? Namar u dei papa jong ngi. For he is our papa. Ko pa te ong. Our father. Shisien ngi don papa, uf, khuslai ra. Peit, Pastor Banteng, khuslai ong, don papa shi, ïa la peit kata. So Pastor Banteng also keeps on preaching about this. Oh, he has his heavenly father, Papa. U Jisu hikai, beit ki synran ki dei ba duwai ba ki Jiw. Ki ong ne u Jisu duwai da kumne ne ba. And here there is this a confusion among these disciples and the Pharisees who said, the Sadducees, saying that, "How do they pray?" Te kata ki ong hikai ngi ban duwai. That is why they also, these U Jisu hikai ïa ki tang kane. disciples come and say, Donkam shuwa ban duwai, donkam ka jingïadei. "Teach us how to pray." Because before prayer, you need to have that relationship. Wan ha ka jinglong khun. Come, be his son. Ba phi long khun. His child. Phi ong papa. And you say, "Papa, Papa la tip lut. Papa knows everything." Dei kata peit ki khun kim ju khuslai. That is why look at little children, they are not worried. Kim khuslai ei. They don't worry about anything. Kaei phin shet, kaei ban tiew, phin thied ei, um tang, um tip ei ei, por thngan la thngan. They're not worried about what they'll cook, what they'll buy. When they are hungry, they'll just come and say, "I'm hungry." Namar ki tip don Papa. For they know there is Papa. Bad kane ka dei ki kiei kiei ba khraw. And this is something very great. Tip ka pyrthei ka hikai ïa ngi ban meditate. The world teach us to meditate. Mynta ka sngi 21 tarik. Today is the 21st of June, the longest day of the year. Mynta ka sngi ki ong. Today. Hynrei kynmaw tang kawei. But remember, shuwa ba phin sngewthuh ïa kita, before you understand all these things, someone asked this question, "Should we do this or not?" Kynmaw katkum ka Bible te kam dei. Remember, according to the Bible, doesn't teach us. Bad kynmaw beit wat nym pyrkhat ïa ka pyrthei, pyrkhat beit tang ïa U Blei, phin ïohi ïa ka. Don't think about what the world does, but go on thinking of God. Lada phi lah ban shongkhop hangto, leit shongkhop ha ka jingduwai em, phin ïohi ka kam ba ka jia. If you can be silent and meditate there, then how much more would you be answered when you go alone in prayer? Namar balei? Why? U Blei jong ngi dei U Blei ba jubab. Our God is the one who responds, who answers. For He is our Papa. Ngi da duwai ngim ju khuslai da. As pastor, when they pray, they need not worry. Ïa Papa. They simply say, "Papa." Lada phi kylli na Pastor Bantei ne phi kylli na nga. You ask Pastor Bantei or Pastor Mawlong. Ngim ju pan ei ei na lade. They do not ask anything. Don Papa ruh tip lut da. For Papa is there to know. Ngi pan na bynta kiwei. They ask for others. Ngim ju pan ei ei na lade. Not for themselves. Nga kynmaw kata ka jingduwai. Ha u snem 2006, 2007 nga duwai. U Blei, U Blei me sa pan kumne kumno khrong ni. So somewhere in the year 2016-17, so God said, spoke to him, "Why are you asking like a beggar?" Naduh nangta ngam ju pan re. So since then he never asked anything. Ngam nang re ban pan. He does not know how to ask. La don pisa ne ym don pisa, biang ne ym biang, ngam ju pan. He has money or not, okay or not, but he doesn't ask. Ngam ju nud ban duwai, ong Trai pynkhiah ïa nga ruh. He can't even dare to say, "Lord, heal me." Namar nga tip kane ka met dei temple jong u da. Because he knows that this body belongs to him. But he prays for others. Namar kata ka dei ka jingdonkam. Phi tip pynlong ïa ka jingduwai, ka kylla long, phi kylla long kita ki nongïaleh thma te. So be someone that you turn. Take your worries. Ba phi pynïaleh thma, dei kata kiba bun ki ai mat jingduwai, ngi duwai ban ngi ïohi ngi kylla long nongïaleh te. And then you come to know that you are a prayer warrior. Te lada phi long kumta em, phin da ïohi ïa ka kam ba. And you will know that you will see miracles happening. Amen. Amen. Wat ju pan ei ei. Don't ask anything. Na bynta lade. For yourself. Pan na bynta kiwei. Ask for others. Phin ïohi kam ba ka jia. You will see miracle happening. Amen. Amen. Ba bun ki ong ngi duwai na bynta kiwei, ïoh khiah lade. There are many who say, "I pray for others, but I am healed myself." Kata te ka dei kaba donkam. That is more important. Phi tip ma ki khun em kim dei ki nongkhrong. Because children are not beggars. Nga naduh nangta em, 2006 dang bakla, nga naduh nangta ju nud shuh ban pan, ong Trai ai nga kata, ong Trai ai nguh beit ïa me. Since then, he never dared to ask anything from God, but always ask for others. Ba nga pynlong ïa ka jingduwai ba kan dei ka jingïaleh. Turning prayer into a war. Ba kata ka jingïaleh kan ym dei na bynta ïa lade, na bynta ka hima ka jong u. And that war that we fight is not for ourselves, but for the kingdom of God. Ha ka Ephesos 6. In Ephesians 6, we learn about this. To ïaleh kaba ha ka shithi sha ki Hebru ruh ka ong ïaleh ïa ka jingïaleh babha jong ka jingngeit. Also in Hebrews, it teaches us to fight a good fight of faith. Ngi hap ban ïaleh te. We have to fight. Dei namar kata phi don phi ha kane ka jaka. So you're here in this place. Ïa pastor nga tlot ban duwai. You say, "Pastor, I'm very weak in prayer." Ka daw ïoh ka dei ïoh phim pat don jingïadei ne bad Papa. The reason could be because maybe you don't have a relationship with Papa. Don jingïadei ne bad Papa mynta ka sngi. Do you have a relationship with your Papa? Lada phi ong ngam don. If you say, "I don't," don jingïadei noh. Make that relationship today. Amen. Amen. Phi tip, shisien u la dei Papa jong phi em. Once he is your father, kynmaw ba i Papa shu wanrah chips bun bha. Remember, Papa will bring this long strip of chips. Nga kynmaw i pa jong Pastor Bantei, phi tip mynshuwa ïa ka Sophie dang rit, la wan ai chips em, nga ong ngat te, la thied lut dukan ne kumno ne ka thied te. So there was a time when Pastor Bantei's father, Sophie's grandfather, would bring this many, many chips for her. Nga kynmaw ïa i pa la jong. Pastor remembers his own father. Ha ka por ba ïoh ïa ka Alice. When Alice, Elizabeth dang dap tang 2 taïew, shi wanrah rasgulla saw tylli. She was only 2 weeks old, but his father will bring two rasgullas. Ba kan bam ka Alice kaba dang 2 taïew. So that Alice will have them. Nga kmen nga ong ngam bam re Alice, bam paduh jong Alice. So Pastor would be happy that he has brought this rasgulla, knowing that Alice is not going to have it, but he will have it. Bad i da kylli ruh da, ka bam. And then he will also ask later, "Did she eat?" Nga ong i pa kumno la ïoh ïa ngi ruh, tip ba 2 taïew pat long ai rasgulla. And he will say, "How does father not know? Then she's only 2 weeks old. How can she have?" The reason is because of the father's love. Kpa u ïeit palat ïa ngi em phin kyrkhu te ïa. If our father loves us so much, we will lack nothing. Kano ki kpa kiba bha ki buh ka pateng na bynta ki khun. For a good father will leave inheritance for the children. Kpa kan jadoh da. Even an earthly father will do that. Kata tam kpa kan jamsien. How much more our heavenly Father will do. Amen. Hynrei bun sien ngim duwai da. But many times we don't pray. Ka jingduwai nga ong kam dei ka jingpan, ka jingduwai ka dei ka jingïadei ban sngewthuh uei ba U Blei u long, pynkhraw ïa U Blei. See, prayer is not asking anything, but prayer is to glorify God. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Ngin ïa leit ha kane ka por. Nga tip ka por ka la miet. We know that time is moving fast. Hynrei lashai dei shuti. But tomorrow is a holiday. Nga tharai wat nym kyrkieh than, lashai dei shuti 22 tarik. Dei kata nga da kren jong. I'm sure you're not in a hurry. Tomorrow is a holiday. Lashai dei Saint Thomas Jones. Thomas Jones. Tomorrow is Thomas Jones Day. Ym lei lei ai ka por khyndiat long em. So it's okay, you can still spare some time. Kane kam dei ka por ba phi leit shabar ruh, sngewbha shong shuwa juh. This is not a time that you would go out as well. Please stay. Kren bad papa jong phi. Speak to your papa. Lada phi sngewthuh ha ka jingim. If you understand in your life, ka jingïadei ka jong phi ka duna bha bad me. Your relationship has grown weaker with God. Ong Trai. Say, "Lord, map, nga la klet ba me dei papa jong nga. Forgive me, I forgot that you are my papa. Namar me dei ko Pa jong nga uba ha bneng de. You are my Abba, Father, Heavenly Father." Ngin mane ïa U Trai ha kane ka por. We worship. Nga sngewthuh ka don ka bor ka jong ka jingtrei ka jong U Blei ha kane ka jaka. We understand that God is in the move right now. Speak to him. Kren bad u. Speak to him. Ha ka jingmane. Speak in worship. Kren ha ka ktien. Speak in words. Kren ha kane ka por. Speak to him. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Me long u Kpa. Hallelujah, Trai Jisu. Hallelujah, Lord. Papa, ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw, ngi pynkhraw ïa me ha kane ka jaka. Ngi pynkhraw ïa me te Kpa ha kane ka jaka. Yes. Me ïohi kum ki khun, A Trai. Ngi long thik kum ki khun sim, Trai, ha kane ka por. Me long ma me te Trai ba wanrah ïa ki. Me long u Kpa jong nga, nongap langbrot babha. Me pyndap ki jingdonkam, me long baphylla. Me long u Kpa jong nga, nongap langbrot babha. Me pyndap ki jingdonkam, me long baphylla. Jehovah Jireh, Blei u nongpyndap. Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Jehovah Jireh, Blei u nongpyndap. Jehovah Rapha, u nongpynkhiah. Nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingbaroh. Nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ki jingaiei. Oh, nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ka jingaiei. Me long u Kpa jong nga. Nongap langbrot. Yes, Lord. Babha. Me pyndap ki jingdonkam, me long baphylla. Wat nym wad ïa ka kti ka jong U Blei. Wad ïa ka khmat jong u. Wat nym wad ïa ka kti ka jong U Blei, tang ba U Blei un leh ki kam bah ka jingim jong phi. Hynrei wad ïa ka khmat jong u. Wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Wad ïa ka khmat jong U Trai. Ym ïa ka kti ka jong u. Haleluia. Trai, ngi wad ïa ka khmat jong me ko Trai. Ïa kaba me ko Trai men ïalam ïa ngi. Trai, ngi wad ïa me ka khmat jong me, U Kpa jong ngi uba ha bneng. Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wad ïa ka khmat jong me ko Trai. Me dei U Kpa jong ngi Trai. Oh, me long U Kpa jong nga. Nongap langbrot. Babha, me pyndap ki jingdonkam, me long baphylla. Wad ïa ka khmat jong U Trai. Me long U Kpa. Yes, Lord, yes, Lord. Nongap langbrot. U Moses u la wad ïa ka khmat jong U Blei. Oh, wat wad ïa ka kti ka jong u, Trai u ong. Wat wad ïa ka kti ka jong nga, wad ïa ka khmat jong nga. Wad ïa ka khmat jong nga, u ong. Wad ïa ka khmat jong nga, Trai. Wad ïa ka khmat jong nga. Oh. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Kum ki khun jong me ngi wad ïa ka khmat jong me ko Trai. Kane ïa ka khmat ka jong me Trai. Lada mem ïaid bad ngi ko Trai. Lada ka khmat jong me kam ïaid bad ngi ko Trai. Trai, me ong ba ka khmat jong nga kan ïaid bad phi. Yes, Lord. Yes, Lord. Haba ngi ïohi ïa me, haba ngi shem ïa me, kata ka la biang ïa ka jingim ka jong ngi. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Trai, me dei u nongap langbrot jong ngi. Me dei me ko Trai u nongbsa, u nongpyndap ka jingim ka jong ngi. Ngi ïeit ïa me Trai. Me la ai ngi ïa ka jinglong khun na ka snam u khun jong me, u Jisu Khrist. La tyngkhun ïa ngi ka jutang kaba thymmai. Me ai ïa ngi ba ngin long ki khun ki jong me Trai. Haleluia. Haleluia, ngi dei ki khun, ngi khot ïa me ko Pa. Haleluia. Haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Trai, me long ka jaka rieh jong nga. Me long u nongïada. Me shaniah ha me ka kut baskhem jong nga. Me la pynim ïa nga. Trai, me long. Trai, me long ka jaka rieh jong nga. Me long u nongïada. Ngan shaniah ha me. Ïoh Trai, ngin shaniah ha me. Ka kut baskhem jong nga. Me la pynim ïa nga. Ngan ïaroh, ngan mane, ngan kohnguh, ngan kohnguh tang ïa me. Ngan ïaroh tang, ngan ïaroh tang ïa me. Ngan mane tang ïa me. Tang ïa me. Trai, me long nongap langbrot jong nga. Shisha me long nongsa. Me pynshlei ïa nga da bor mynsiem jong me. Jingjop me ai. ïa ngi. Shisha ko Trai, me dei u Kpa jong ngi, u nongap langbrot jong ngi. Ngan ym kyrduh ïa kaei kaei ruh ha jingim jong ngi. Me tip lypa ban pynbiang ïa kiei kiei baroh. Trai, me tip ban leh ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi. Naduh mynta ko Trai ngin ym wad shuh ïa ka kti ka jong me Trai. Hynrei ngin wad tang ïa ka khmat jong me ko Trai. Ngin wad tang ïa ka khmat jong me Trai. Jisu. Trai, ngin wad tang ïa ka khmat jong me. Trai, ngan ym wad ïa ka kti jong me. Trai, ngan ym wad ïa ka kti jong me. Hynrei ïa ka khmat ba itynnad jong me ngan wad tang ïa me. Trai, ngan ym wad tang ka kti jong me. Trai, ngan ym wad tang ïa ka kti jong me, hynrei ïa ka khmat, ka khmat jong me, ka khmat u Kpa jong nga, ka khmat jong me. U Trai u ong ïa kata, wat nym wad tang ïa ka kti jong me. Wat nym wad tang ïa ki kam bah. Wat nym wad tang ïa ki jingïarap. Wat nym wad tang ïa ki kam kiba phylla. Wat nym wad tang ban ïoh ïa ki jingkyrkhu. Hynrei wad ïa ka khmat jong nga. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngi ainguh ïa me Trai. Haba ngi wad ïa ka khmat ka jong me Trai. Hallelujah. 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 Ïa don ha kane ka miet hapdeng ka jong ngi. If we have anyone tonight here in this place, Ïa pastor, shisha nga la tlot ka jingduwai ka jong nga. You say, "Pastor, really, I have gone weak in my prayer." Bun sien nga wad tang ïa ki kam bah, nga klet ban wad ïa ka khmat jong U Blei. Many times I only come looking for miracles, but I forget to seek your face. Katno ngut ba long kumta? How many of you Ha kine ki sngi phi sngewthuh ka jingduwai la tlot bha. These days you understand that your prayer are very weak. Oh, nga lah ban ïohi ki kti ha kane ka jaka. Ngan ym khot ïa phi wan sha khmat. I can see hands going up. We are not going to call you here. Hynrei ngi kwah phin duwai ïa lade. But we want you to pray for yourself. Leit ïa khmat jong U Blei. Stand before God. Leit ïa khmat U Kpa. Stand before your Father. Pa, map ki ryngkang jong nga. Say, "Papa, forgive my sins." Nga la tip te ba nga dei ban duwai, hynrei nga khlem duwai, kata ka dei ka ryngkang. I knew that I have to pray, but Map ïa nga. I did not. Forgive me, Father. Nga wan biang ha khmat jong me ha ki jingduwai. I come to you again in prayer. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Let us pray. Trai ba ïeit, nga duwai ha kane ka por kaba mynta. Ym tang kine kiba don hangne, ïoh don ba peit ha kane ka por, Trai. Ki la klet ïa ka ban wad ïa ka khmat ka jong me. Ki la klet ïa ka ban wad ïa ka khmat ka jong me. Ha kane ka miet, Trai Jisu ba ïeit, ba kin wad biang noh ïa ka khmat ka jong me. Kin wad, Trai ba ïeit, ïa ka khmat ka jong me. Ïa ka khmat ka jong me. Trai Jisu ba ïeit. Hallelujah. Stand before you, seeking forgiveness from you, Lord, for having forgotten to come before you, to be with you in that personal time, to give ourselves, Lord, to be a prayer warrior, Lord. We pray Trai, me ïohi kine ki khun jong me ki rah ïa ka kti, ki long shisha bad ki long hok jong me ha khmat jong me, ba ki la tlot, Trai, ha kine ki sngi ïa kaba kin duwai. Hynrei Trai, ha kane ka sngi ki phai biang, A Trai ba ïeit, ki sngewthuh ki la ryngkang. Ka ktien jong me ka ong, to duwai khlem da pud, hynrei ki la pud noh ïa ka ban duwai. Ha kane ka miet ki phai biang sha me, Trai. To turn back to you, Lord, seeking your face, oh Father, seeking your love, oh Lord, seeking to have a relationship with you one more time, Lord. Speak to your people, Lord. ngeit ka jingsuk ka jong U Trai kan wan ha ngi. And we believe that the peace of the Lord will come Ïoh phi don ma wan ha ka jingïaseng ne phi dang peit. If you are here or you watching, Phi ong nga dap da ka jingkhuslai. You say that I'm covered in worries. La dei ka jingpang. Be it sickness. La ba dei namar don kiba pang ha ïing jong phi. Be it because you have someone who is sick in your home. Ne ki don kiba ngop ha ka pyrthei ha ka jingdih ka jingbam. Or someone who is under this world. Lane phi kyrduh ha kane ka por, phi don ha ka ram ka shah, ka jingduna ha ka ïoh ka kot. You are under debt or in shortage or lacking your finances. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por. I'd like to tell you. Duwai ïa lade. Pray for yourself. Ong Trai nga bret lut kine ki jingkhuslai kjat jong me. Say, Lord, I come to cast them all Ban nga ïaleh pyrshah ïa kine baroh kita ki jingkhuslai jong nga. And stand against all these worries. Kan kynriah noh na ka jingim ka jong nga. They shall be removed from my life. Haba phi ong ka kynriah, la dei ka jingpang ka kynriah, la dei ka jingkhuslai ka kynriah, la ka dei kaei kaei kan kynriah lut, la ka dei ka jingbuaid ha ka ïing ka jong phi namar u lok ka don ka jingïapra ha kane ka miet, ka jingbuaid kan kynriah. Be it sickness, it shall be removed. Be it financial problem shall be removed. Be it your husband or anybody who are under the influence of alcohol or under the influence of any addiction, it shall be removed. Not people who will be removed, but all these influences shall be removed. Cast your worries upon the feet of Jesus. He says, "Come to me, all you who are heavy laden by burden." To ngin ïa duwai ha kane ka por. Ngam tip phi don ne aïu. Phim donkam ban buh kti, nga don ha ka presence jong U Blei. U Kpa uba ha bneng u don ha kane ka jaka. Bret ha khmat jong u. Bret ma phi kiba nang peit ha kane ka por. Duwai. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Trai beit ki khun jong me ki wan ha kane ka por bad ki bret ïa kata ka jingkit ka jong ki. Ki don la la ka jong ka jingkhuslai, la la ka jong ka jingkit, haba ki bret, nga duwai ïa ka jingpynlait lut. Nga duwai ïa ka kambah. Nga duwai ïa ka jingsnei. Nga duwai ïa ka jingkylla. Naduh kane ka por ka jingkhuslai ka kylla sha ka jingduwai. Hallelujah. Walk ahead in our lives, oh Lord, casting away all our worries, all our problems, our tensions, oh Father, unto your feet, oh Lord, where it shall be trampled, Lord, and turned into dust, oh Father. We pray that you are the one who strengthened us, oh Father, for you are the source of all the blessing, oh Lord. And we know you are going to pour it out upon us. Be it health, oh Father, be it financial renewal, oh Lord. Every issue, every issue that you are going to revive, oh Lord, upon the life of your children, upon the life of your people, the life of your servants, oh Lord. We pray. We thank you, Lord. We thank you. Ngin rah la ki jong ki kti ha kane ka por. Kiba peit kiba don hangne. Trai, ngi la duwai ïa ka jingsuk ka jong me kaba palat ïa ka jingshemphang baroh. Declare the peace beyond understanding. Kan ri jai jai ïa ka jingim ka jong ki naduh kane ka por. It shall be upon their lives. Kin ym khih khuslai namar kiei kiei shuh naduh kane ka por. They will not be worried about anything in their life. Nga pynbna ïa ka jingkyrkhu ka jong me. We declare and pronounce your blessing ïa ka jinglaitluid ka jong me. In your life and deliverance in their life. Nga pynbna ïa ka kambah jong me ba ka bud ha ka jingim jong ki. We declare your miracle in their lives shall follow, Nga pynbna ka jingsnei ka jong me ka long. And your mercy be upon them. Khamtam me ïalam ïa ngi da ka khmat ka jong me. And especially, Lord, lead us by your face, oh Father, for you see, we seek your face. Namar ngi wad ïa ka khmat jong me. Da kaba kyrkhu men kyrkhu ïa ki. By blessing you will bless them, O Lord. Da kaba isynei men la isynei ïa ki. Having mercy over them, you have mercy, Lord. Men pynshaiñ noh la ka jong ka khmat halor ka jingim jong ki. Shine your face upon their life, O Father. Ki da ïohi ïa ka jingkyrkhu ha kaba rung shapoh bad ha kaba mih shabar. They will see your blessing as they come in and go out, O Lord. Ki da ïohi ïa ka jingsynei ka jong me ha man ka bynta. They will see your mercy upon their each life, O Lord. Khamtam men ïohi ïa ka jingngeit ha ka jingim jong ki. And especially your faith in their life, O Lord. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga pynbna ïa kane ka jingkyrkhu. In the name of Jesus we pray and declare. Amen bad amen. Ngin ai shisha kti ba jam kein ïa U Trai kein ha kane ka por kaba mynta. We give Lord a loud clap of praise. And for this hour. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ïa wai noh. Namar ngi la poi sha kaban wai, la 9 baje. Kwah pyntip ïa phi ruh kiba peit ba don hangne. You who are here and you who are watching. Naduh ka 8 tarik u July yn pyni ïa ka film Ram. From the 8th of July, this movie, film from Paternit, from Phi lah ban shim ïa ka tiket naduh nangne. Pastor Bante, Shibit phi lah ban kylli shapoh. Phi lah ban shim kiba don hangne, phi ba peit. Phi lah ban wan, phi lah ban ïohi online, phi lah ban shim ïa ka tiket kein. You can get your ticket, be it you can book online, or you can even come here and get tickets. Hynrei shuwa ba ngin ïa wai ha kane ka por, ngi wer ruh ïa phi ba peit bad ba hangne, ngin don ka Healing Festival naduh ka 18 haduh ka 20 tarik u September kein. But also to remind you that we will have our Healing Festival in the month of September at Polo Ground, at the parking lot. Amen. Kynmaw lem ha ki jingduwai. So please remember and keep it in prayer. U Trai un da kyrkhu ïa phi baroh kiba peit ha kane ka por kaba mynta. God will bless you all. You are here and you are watching us. Amen. God will bless you. We'll meet you again. Amen. Ïaroh ïa U Trai, ngin ai shisha kti sa shisien. Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Ka dei ba shisha em? Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Don wa ïeit ïa nga. Don wa sngewthuh ïa nga. Dei tang ma nga ba man nga sngewthuh ïa nga. Mei, kane ka ktien jong U Blei. Hooid. Ka dei ba shisha em? Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Ka dei ba shisha em? Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Don wa ïeit ïa nga. Don wa sngewthuh ïa nga. Dei tang ma nga ba man nga sngewthuh ïa nga. Mei, kane ka ktien jong U Blei. Hooid. Ka dei ba shisha em? Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Ka dei ba shisha em? Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Don wa ïeit ïa nga. Don wa sngewthuh ïa nga. Dei tang ma nga ba man nga sngewthuh ïa nga. Mei, kane ka ktien jong U Blei. Hooid. Ka dei ba shisha em? Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Ka dei ba shisha em? Hooid keiñ, ka dei kaba shisha. Don wa ïeit ïa nga. Don wa sngewthuh ïa nga. Dei tang ma nga ba man nga sngewthuh ïa nga.